Akan agapon nasim megnega kabu ban ai kuble cingrekhe jubili yengi barakhan nga ai kuble ru ya ka program committee ne nomination committee jang ki hek jengi kabala ya ai buntalem nga ban ai gajing pule bat tuai kena kapor swab min pai so bule gajing tuai ngan penpulia kat tu kan ateli benta nak ketien ke jong blay ke banang kong pangila ban siam nak kitab Exodus ke nong ke baar ngan sedang ban pulia nduk berdekat ke baar aduk ke ba sipo bat kita ka kenthe kala pun bat kala ka kun sinrang de habak le i bo ulong ba bhabrio kala buri i ulai banai de haba kamla buri siu kala thau ka syang yu dagi thungchup bat kala lapi ya ka daga dau bertha bat daga besyang ru bat kala bu ya ita ikhulum haporo bat kala bu ya ka plengkor harut kata kawa de ka men jong u kala yang na sejingai ban yu atip ayu kan sejia yu
Tega kon uparo kalawan hiar ban sum hakatagawa bat kisakri kenthe jongka gila kai harut kawa te haba kala yo I yakata ka syang pedenggi kon kala phaksim yaka hakasakri jongka te onda kala pleka kala I tai kullung te hakmi ita ikullung iyam bat kala snow sende yu kala ongru une ulong uwe nagikun hebro kahman jong te kala ong hakakun paro ngan lei khat konong bat kun ya pha nagikan the hebro bakan yo ri ya itai kunlung ya pha bat ka kun uparo kala ong haka khile te kata ka khna kalale bat kala khat ya ka kumi jong ita ikulung ka kun uparo te kala ong haka do simno ye ine ikunlung bat toriru ye ina ka banta jonga bat ngan ya ka bainong jong pha kata ka beriu te kala sim ya ita ikunlung bat kala ri I te man ba uta ukhna olasan kala walam yu haka kun uparo bat kulalong ukun jongka bat kala khat ka karteng jong Moses namar kala ong naka ngalase yu nga gospel yonis kala nong basaw ka khat ka arhu pra bat hadu ka balai ko anda kumta kata ka briu kala ino ilaw khiu bat kala lekno sa kata ka snong bagada ong hakirang ba tu ali tu khmi yaw briu balaya thu hanga egi baro kat kiba ngalale uni ulong ne em utaw Christ namar kata kilayami no na kata ka snong kilayawan hau na ki probab kalanong ga bakhat saw perkhat ka banong kong pabrio ka bastat baro kate la ka yeng hindre ka babie ka litno eka lagi jong kikti nagaju ka kitab kalanong ka ba live way ka khat ka basipho ya ka brio ka babaha uei ubala bansyam naba ka dor jong ka kamkor sibun ya ki ruby kumtang le snow ka kitien ni jong ble tongin phai su ble jing dua uble bo pa jing yu bah ki panang long ko ka kerteng ka jong me wan ki hima ka jong bato isin eru ban long ba mon jong me ko try ka ne ka jing rakhi jungi ka jing dap sispa nya ko sansnam ka jing long kristan jong ka nabon sawyam Mei kukpa kung gajing senggan thei KJP Assembly ngilapan khre ngilapan krom bat galala ban le baba pen dep lang ba jong ka por bala le ya ka ban pli ya umon mau nong rim ban sa jing pen mau ban pen her ki balon ma de ki we ki kam try kum juru hakan ka phai jong ka sngi ngi don ba ka yeng ka ba khoi ka ba kentang ka jong me able nang ka banta menang ya peliu cumot, ya kebanang ya batai, ya kebanang ya keren, bat kebanang ya air jinga selok, lang bag jing sisya jang ketien ka jome. Try habang ikan mau ya kan nabon, bat ka jing syak sitom ki jong ka ko try. Ka jing kelih pedeng jungi ka nakapor ka laban ni. Hatura da mangi iwei pe iwei. Ki jing pendu, ki jing penwit, ki jing jinjar, ki jing kurslai. Kinwan ban ham ban ur halor ke jinget ke jingi ke kerteng ke jong ma hatu ngila ne amban syak ban yai ne hadu ke bekot kum kanabon try ke jingkeli kelong ke bakrau ha pedeng jingi ke por namar kata ban jubam ngila ban jubam ke besuk ke bekum ke jingkeli ko pa habang idan ha pedeng ke jing skam has ngam ya habang idan ha pedeng ke koi ke khia habang indana pedeng ki jing yai vet yarenti jong ka jing em ka jongi bangila manong hohan ngila phla bangilong ki nong buat ki jong ma ngin yai ne hadu ko bakot
Henry la da jia ke bakun kine kin wan na kajing em kajangi ako kenrat ngi plai la dia khmat ka jomba bangilong ki brio ki betalot ngim dan bor ero em la dia ban sya ke bakun kine hon yas ngom ka ktien ka jomba mame hi melong iki jingken ju ki bangamon ban ai ban pha ka jing em jong pi ngalai tangkat kumbai ko phila ban sya ki ngi dua ngi karpat ki jing isne ki jong mer ma ta ko pa ya ko mama men skam pha ban la ngi bara ngi kon jang jing second thai ki gp assembly bat de assembly hi bara ko we bangin yaine ha ki jing shakri ha ki jing wane ki jing yeme la ki jing ki phalo ki wan leng ba ki jing sen shar ba ki bor ba har kom ha ki jing em ki jing ki ba ma la kasni ngi dua yeme ngi ko por ko try bagi egi baba ngi la egi baba pendap lomba jo na stem bagi egi bagi sun pendap na klipman na janmian na sibian bad ha kasmi ga kraw ba tang jame la sai bara sismi ngi flyer dia bagi mlang rom la da me eno ha ko boji ngi ngi brio tang su thang la ban yai lai no ngi la ban den ya ganne ga tai henre ngi kerpat ngi is ai jame ko try mens ngi bhaban pan sai bor ngi long ba man sim jame Kantam lagi nong elam di bawah khmat jong egun ba nang bagi la men elam yo pailang jong me hagalanti ke bae de biang go mon go bkhoi ko jong me ngi dua ngi ko pat su eme ko try no por ya ka ba men ska bha ban long lem rang kat bat ka balang hang me hanong saulia wat ha padang gi jing bon kam gi jong ka ha padang gi jing penwet gi babon en re de men siem go ba kemen kala pediang ngi jing pen ben ban mi la gi ban pen long ngi jing rakhe hapo jang kena ka balang potrai isin ga ban long lem rengkat pagiram payeng kristan baro ki bara ban pidiang bat ki bom laro ban pidiang ki nong wan long ba jang kena jing seng ba ka jing wan jong ka kan long jing kurku ki jimun toy na ka menta jong ka balang hi baro oi yarap yangi kum ki nong wan ru kum jo trai wat sya bangin wan ta bangin pen i ka dur ka dar ka jingi bangin pen i ka lek ka wan jingi habangi lek na ka wai ki jing seng si ka wai pat Rayarap yang ikut kenran begin dan diam hatrai ke diam khana ke joma begin snow tour dia bagi long kinong pop ke bukrang ibadang don kami ke ban sai ini nak doa jangan senam ke joma ko try isne nama kata able yang ke ban kmi hapdang jengi nak pon lang ba ka khet jang jengi isne ke joma nak ban snow bhaban yarap lemming nak pon yang ke ban pendam lo jomun siam joma bagi eki barok kilong ki bangin kinyaj bet erinti hak jing punya jing ki nang po dalam rangkat bagi syakri jong me ki badan ka bantang ba kraw nang ka banta ban pendem hak nang klip mat ko kenran ai bagi eki jing pen khre jang ki kinlong ki bawan nang khet blai ka jong me nang ban mangi barok kinong ngap kinong ya sngow ka ngin kinyo eki jing mentoy ban ka jing mentoy tang ka ba ya sngow ki Henry rap ini ko kenrat bangin long ru ginong le ngi duai mi ko tram mes ngau bha banyai don hasenda jongi halagasmi haga jing em jingi hagi khlem mat baro nama ngi bangi tips kam ba khlem me ngi nom la ban le ero em dan le rangkat bat baro gi benta gi badon gi jing pen khre pen khrom gi la ele sitom gi ne gi baro ngi skam ko kenrat mama me don ban ai na jong kanong Pomba mame melakular ya ka pansnyak ka mame men penyo hapdeng jengi iwei pewei ada mangi ngilong sisa kita kitnan jong me kumunding sawan ki bayai sno ki bayai kecit ki botn rai na me bat ki ban yai ne scam hame hado ka bakot jang jing em jangi ngidon sibun ki ban pla ngidon sibun ki ban khot ka pat ka teng jong me na pon hendra ngi scam ko pa mete khambhai kita baro ngi dua ngi kerpan ngi khot ki nagi jing isne ki jome ya ka bama men ska bha ban nang yai don ngi rengkat ban ngi kar ban nang wan kisingi gi por ngi i go try ba ka jing ngai ki jingi ki ngi por i kumba kala i senjor hon ha ka jing ya ka jing yang jingi ki la nang ya shirhem ngi la nang roi na ko we ko pos ko pan la ha ka jing bun brio ha ka jing ai ane ha ka jing seng ngi no kitna trekam gi ba pher nang banta ba pnya se phrang ga kam go jome in re nang por ko kon rat mi duai ye me ga ma men sngom ha ya ga ban yet gi khlai jeng gi don not gi jungi
ban tiat doktor nam leo jo me ko keran khnang ba mangi shimet ngila ban phai yele de ki khamat ki jo ngi shime bingin yo I kum bangilong bangi don kam me hagi khilep man jo ngajeng em jo ngi baro tos ngeu ko keran ege jing khol kerpa jo kinang ko naga ba me men ngeu bha ban map babang klet kilat kering kang kipalat ki babun ba mesyam ngajeng em ngajeng ki bagi syapen ngeu si yeme namai gine baro ngi khot kerpat ka kate ngon tribe ono pnem dengan Jesus Christ menta ba sido ko bom jo kodro amen Lei shibone kong suliang nagbenta ki ktin ki ba pilapuli bar ke jingduai ka ba corridor ba hakne ka por kumo pilayo I ha ka program ni don ka panel discussion but ka topic jong ka panel discussion ka long ki kente ki nongte ya ka lawe ho ni iwe pe iwe ha pedeng jongi langi long ki kente langi long ki rangba ki samla ki khna baro ngi don la kejong kalawe bau blehi ulabo ingi wat baro ngi em ngi tray shitom ba na kebenta kalawe kejongi ho kalawe kejongi kam day tangah kene ke pertei ndrei ke day ke bangin ya pet na kebenta ke eternity ke junom la junom bat kum ki kente kene ke topik ke ongingi bangi day banlong kinong te ya kalawe tange kalawe ke jongi shimet kalawe ke yen ke sem ke jongi kalawe ke balang ne ke imlang ke salang ne ke ri berok kowe henre ya kat ki bangi la toy shano bau blei upniai abangi pai je ktien ke jong blei nio ibun bah ki don ki examples ne ki nuksa ladingi ong ke Deborah ladingi ong ke Hannah but ki we ke Lydia ke New Testament nginget scam bakine baro ki de shisha ki nongte ya kalawe na kata kedau mengiru hangni ngidon hangni na benta bakan inabon sawian ilate ya kalawe na ka benta ki kente ki jongi haka ba iplelat yangi iwe shispa anyop san snem menshua haka jingpen baptist ningkong ye kente kin sa play bha nakaliang jong ki panelist ki jongi ngan chu introduce kendiat but ikong moderator in se shimti I moderator jong kene ka panelist ide ikong aphiria seliang ibede I ex secretary jong ka KGP jeseng kenthe KGP assembly hi ila ju long I secretary jong kene ka ju ka lumpung ka bangi ngia don menta inde I moderator jongi I pastor I reverend LM JM Pasa ibede ila ayangi ke introduction mene I pastor jong gane ka balang but ni sngokmen ru ba idon ikong bakordo w banen ibadei ru I ex chairperson jong ka KGP Synod Sepni but ila dei ru I ex secretary jong gane ka ju hi ka lempong ka KGP Synod KGP assembly je sengkenthe but ni don ru ya ikong Gloria Patricia Pochna ibadei I coordinator jong ke jingi sengkenthe ya ke KGP Synod mi ni pediang sngau bahaya pi barot saungut pastor but ya barot lai but ngingit scam baki ki jing pen krek ki jong pi hapok ki jing peniai ki jong ublei kenang bangi baro ngine yo jing mentoi lang nga IT ha ikong aphira seliang Kublai shibun kong chairperson iba lapanyat ya kenika jinga sengka jungi ya kenika por but ya ke jing ailat jpi ya ke begin jam sakhmat ha ka be de ba kenika panel discussion ya ka ba ke jing sengka thei ke GP assembly ka labo te ngoro ikaban ai kublai ya ka ya ka nomination committee ka bala ailat yangi ya ka begin ya thir ba benya tai khambanya kum ki khon kan thei bat kat ki bayadan ha kani kapor ya ka jing ya ka bor bat ka iktiar ka bangi kum ki kan thei ya ban pendan kam ya ka ban tei ya ka lawe
jong ka yang kesem ka balang keribat kejat benriu. Dia kini kapor ngin ya chaprang ya kini ka jing ya tai nya ka jungi ki jing thir jing mut ka jungi ka bangi donro ikini ki laingut ki panelist hari ni i ikong BW Banet ikong Bakodor Wanlang Banet ibadai i principal jong ka Pariong Higher Secondary School, but ilong ru iway na kidukot committee balang. Ngitibon siya ni ong rang ba balang, hering gisngaw bang iyo ka jingkerku ka bakraw, bahaga ni kapor ngidon ni idukot committee balang, nakalyang jongi kentay hakabalang Pariong. Di haga jingat lenti jongi kum i nong hikay, but kum ka principal, ihapan ni kendo directly, but ki kana school, ki kime ki pa, bat kilong yeng ki prepare ki bawan ha ka background ka prepare de kumta nakani ka phang ka bala phia ya ka bingila phia baong ba ki kan thei ki nong tei ya ka lawei te so ya ka ban chanya hi kong BW Banet ba in pet bat in ya thir bha saphang kalong yeng kalong sem ka jongi kumno ki kan thei ki tei bat kumno ki kan thei ya ki don bat ki kot bor ya ka ban long kita ki nong tei ya ka lawei Tinggi don ru ikong Gloria Patricia Pochna. Te kumbala ban ai ke introduction na kaliang i chairperson. Idei i coordinator jang ke sengken thei KGP senat mingi. Te ipat idon ke jinge dei ke be jan bha bat ki balang ki prepare na do grassroots level shadow ki highest level. Te kum tang sngo. Ya kaban syania ai ba in ya tai in ya thir na ka benta kalawei jong ka balang. Di kita pitip tip kham banya ba kham janai nambar iyo ya ka banya keren iyo banya peliu jingmut in iyo banya bat kam banya mat kam ru bet ki kan thei ti gisngo kemen akan ni kapor leng ba ka jingelam ka jog play gidon yi kong Patricia akan ni kapor bat i pastor JM pasa ide pat kum pitip ide i pastor in charge jong ka ni ka balang but haga jinga linti jingi layat shibun ke im haka im lang ka salang Nadu boy, shadow kumbaong ukasi bayar mo, kriam upanar uboy uwar. Di pastor layak leng balot ikita, ila yok mat lot ikita kijat benriu borok, kumdo banya day bat ki emlang kasalang. Tengum tang snow ya kaban pasat ipi ban benset ipi kani kabenta kabayar hakaban ai kam tir bat kam ngam jeliu pha hakabaya day ki kentei bat kajing tay ki emlang kasalang. Tingin ya seperang kita ketika kendat ke introduction ke BD but kini ki langut ki panelist timenta suaya ke bingin kidan ki point ki bangi hap banya thir ban hame ngam teliu dia kini ke por ngadon ya kaban ai lat ya kini ki panelist bakin ai ke introduction ti naman bang ngidon hakayeng maning isngo long ot ban syong ti atharai kini ki panelist ki isngo kumtai Tingin siya yang ada kerja kasang jungi banyak keren banyak jepang. Dia kini kapor, angin ai lat dia kini ki panelist ya kabakin ai katu kat ni kom ketian lam kmat ya kaban ya thir ban ai ru kapang kabaki dia banyak keren. Bat kan don ru kapor kaban bepi ki pat ba ki badon ne kini lada don ka do ka jingkeli long ki bala kloi ban bo ka jingkeli phila ban jet ne kini yunu phin keli ndai yanga kini ki lain gon yunu phin jet ya kabak pikwa banyo ke jingshai pila banjit ikong Patricia ni ikong BW Banet ni pastor tingin sa donro ya kata ka benta ha ka pingin ailat ya pi bapin le ya kani haman la bakut jong kawai ka phang te kani ka por la phia ha ki nyotali ki benta ya ka pingin ya ka ki laitali ki mat begin yo pratli ki mat bangin yo ya kaban ya peliu jingmon te mentangin yo asya ya ki introduction ya ki kitian lam khmat leni ki introduction na ki panelist halor ki diki phang ka balashanya haki dengan sedang syua na ikong BW Banet kong Apiras Liang belong moderator chairperson Bat barok ke badan kene kapor ke jingku blay pi ke kerteng ke tiang ba ke badan bordam ke jingu try badunong penim ba e jongi uji sukres kalong ke kabu ke ba crowd maginyo kum kene kalat bandon kene ka panel discussion wat lang ila bandong kalong ke ba pla ke ba ma yangi ngila bandon sibun ki jing bakla ndrei ku sibun mda kene kalat ru ya ka bangin ai akan
jing lam kman kumala bensyat di kana topik ka day pat kin thei kinong tei ya kala wei ba yang ala bensyat kham kerpang ya kinong tei ya ka yeng ka sem dia lingkot kum kani ka jing lam rang halor kani ka topik ngin simbet nganget ya kani ka topik ke bangi labo mentan parok ngi so thui ka jing mut jong ka wei pa ka wei ka kentien hendrai kum ka jing prat lenti ngala ban ong ka baning kong ngin sim ki kin thei ha ka bible ngi syam ba ki kin thei ngala ban long ki kimi ki tengah ki khon ki sakri ki mrau bat wat ki nuti ngi i buon ki kin thei padang ya ka bible ba ki la ban long ki nong yalam ki la ban long ki shay yalam kila ban long kinong tei ya ka jai ban riu kum ka jong ke Esther ka Deborah bat kila ban long kinong penjot kum ka Jezebel don ki basale ben kum jong ka Tamar don kinong tei ya ka balang kum ka jong ka Phoebe bat ka jong ka Lydia ka testament thamai don kinong tei ka yeng ka Sam kum jong ka Lois ka Uniki ha ki pensan ya ki khon ha ka lenti ki jong blai hendrai bon ki kan tei ka Bible ngim sim na tip ka kerteng jong ki ti ha ki ni ka singi jong ni mentapat idon ni haban kili idon em kum kini kiken thei ki bakum no ni hap hakano ka kategori ngala ban ong hendrai ke benta jongi bang idon ni sedang na bi kam ye kum ba ong i kong apira mentan ngahi kai school idon ki bandrai office ki ban ki kam ki jong ki laki jong ka ba ken thop kham tam shangi ka rep karyang ka shong yo bat na dong shadong ni long hi ki ken thei la ki don ki office ki kerdan ki ba he lani ki kerdan ki ba kamsha sha ki no ki benta dikata ka long ka tu ka ni ki jing ki ken thei kebaar pa kinong tei lingkot ngin ong kila ban long ki nadu kinong plan kinong draw kinong shna kinong thau kinong penwandor kinong penbaha bat kinong penyat tin hareng kini baru kha ngila ban don lot bat ka balai pat kalawei ka mod menta kala ban disipet menmiet na shan na sisni lani la shan tayo la la shan banale la shan snem lani kat banginang im hang han prathai hanrei ka ei ka bangin dei ban klet kalawei ka long kum bai chet seni ong habang ya kran chang ka jingtei kum ki kan thei ka jingtei ka lawei kan dei ka lawei jo ko bom support ka bang ong hang no ka lawei jong pi ka shong ka yeng ka sem ka benta jonga ka ne ka bor ka dei halor ka yeng ka sem lingkot ru i moderator la ai portang san minute ngan thrai ila bantam ka yeng ka sem pat ngim dong ka man batai ka ne ru an rei ka kan thop na do ki kimi ki pa ki khon ki mai kha ki ni ki pakna ba kun ta ter lengi ki kedup lang ya ka yeng ka sem ngai ki menjore kata hanrei ha ka yeng ka jongi la ban don tang arnot ru ni la ban shime ka takum ka yeng ka sem ti kata ka long ka jinglam prang khndiat ya ka ni ka topik ti kumno pat bante ti haba haswa bante kumno ngile haswa bante ladangi shwa kwa bante ya ka yeng ipet shwa ka jaka kalong riat kalong tem ka kum ne em ka di si ne em la kun ta ter ti habangi te ya ka yeng jongi pat ni la bante ka yeng thmai la ni haban repair ru e ka barem ti nak ta ka daw le si ni haban te de ka yeng ling kum ko por jong nowa ban pen im ya la ka jong ka yeng ka sem kat ba ngi nang lap ya ki wei ni la bante la ka ken ro kum ni hemaya hapeng ka jingpra ni la ru ban pun na ka jingkin ban kring ya ki wei pat sha ka jing sha na ka jing do ni hap mi ka e ka bangi dei ban le ni hap ban plan ha ya kata ka benta bat habangi kami ni la yu i ka dei kata ka jing don kampan ka ba a ni plan ka blueprint ni ong mo ka jing draw ka drawing ho ni la ban don architect ban draw ni sna ki yang jongi han ring la ban draw hi kan ma por bangi ni sna ru mo ik pai draw ni ya menjur ni em bo jing hang hang ta dia kan ka plan ka blueprint ka bangin kren ni jing te ka ye ka sempat in sim na titas dan ka baar ka khatwei ka ong na mar ka jingai e ka jing play ka la pau ka ba walam jing tin em haki prio paro play de architect non dro ka ta ka plan ka jing play ka jing tin em haki prio paro ban te ha ka dro ka jingai e play bangin te ka long yen ya ka ta ka jing te bala dro da sna mu jisu wala syayap na ka ta pop jangi kani ka mod ban wan rai ka khat ka yen sha ka jing tin em kata ka dei ka plan ka jong ublei om ka plan jongi ka balai pat kum no bante ka nong re ko ki jaka nya ji ni ha pet pat ka nong re ka nong rem ka ba kum no ki ni kisni ban yo kloi ka yen bun sien ni wat ki lat ki basuk la ne ki kham tat lat lut no
tingi tei ya ke yang hak aja kabar kendau ni kamkiar ke dau mau la ni ban hati henry jisu u ya thu hak parsi kamki arut ke nong tei bau tu batei hak nong rem harus siap tangwan ki jing ela pra tu kan nong rem tu nong tei la tei lor mau siang kan ni kunta i wei ko rin lai kat wei ko ong namar om don bala ban seng dak wei pat kan nong rem nalor kata ka bala la seng ka balong uji sukres ke nang ta kumno ban tei bangila don kan ni nong rem pat uji sukres ka pasau pat kitiar ki bangi don kam ho ya bangi snai ke ye ki don kam ki paya ki do bilat ki narot pat kunta ki ter bat ka ong ila dia la dengan perkat pagi nong tei nga perkat la dia ngadai do bilat ne ngadai unar ne menin abang apan krea kli pa cubu la da dei mangabat pi kedi unar ne do bilat ne pinde siap ne pinde u ngai la dia ngasong ngadai imauria dia batai ke yang mani ru cubu menta ni don kamlut ne em kini la pendon kamlut ne em da ngi kin thai gede ki mauria don mauria ne dia ngasong ngilong kita kitiang parok ngilong kita kitiar Henry habang itay ka long yeng habang itay ya ka yeng itay ka no na jing kay ni don kam kitiar kiba first class mo ngi ong la ngi thiet kiba tat katunum junction ka pay no ni hab thiet kiba ba re kum ki breu plain panon kam ngi bang long ki dong tay ya ka sem ni long ki breu kiba pop ki breu kiba sarang la ong duna ti kum no an tan janai ken ki ngi bang long ki nong tay ya ki ka sem riu play dia tang mau penjanai ni po lu ong har rom khat lai khat sau ong tok kop pi ya uji sukres utrai but na kata kata u play la ban pendan kami ngi kum ke bajanai la dangi kop da ukres ngin om la ta ka bor la jong habangi don ukres hangi ka ngets kam kum to ka benta shitiu petras iwar wa nila ban no ai ke jing sniu baro jing shukor baro kajing le ansap baro kajing bishni baro kajing atran sniu baro kenapa tetian kini kindon akalong yen kum ki kunlung badang khaw petras pin kwa hen tere ka basngur ka dot ka badai men sim kenang ba pinyo san naka sha kajing pen em lada klama utrai baspun ngila ban ong mangila ban te tang lada yala di ngila ma utrai nginum la ban te ka yen scam de ka jingli hang ni pat kum nu pat kum ki kan te ya ka yen sen Ikwa yang baru la dengan parak tikat nungut nang ni di pakwa ban yo ke yang sok ke kemen ke bupa ke kemi ki kon ke curwai ter kin syua rwai seo yer ki kemen ni birian kat no ke long ke kemen ni kwa lut kata la penkit ini ke neka jingkit pan long ke mong te ya ke yang ke sem ke jongi han ringim de ban klet ka tin jong ble ke ong chis par pinyo iwe la do try te ya ke yang kiminot le no ke te ya ka padu jisu ong klemanga pimla le dia la dang kin shong nong ri me kan ikam atatien habang itay ga yeng jongi kin mi kin ong tay ya ka balang pa ya ki imlang salang dia ngalap ong ni kan diat nin pet ya ka to proverb kat sau iwe ka ba ka ong kunie ka brio pastat baro ate ya ka ye ngrei ka ba biet ka lit no ya ka dala ki jong ki kiti chisien bala ong ki kan tay ki nong tay kan ni ka to khat kan wan bet dong ki bo ong pale ka ju um tay ta ki kan tay ki nong tay han rei ka wan ka jing pasiao ka bo ong kumno ka kan thai kan liat ka yen kumno ka kan thai ka te ka yen kan nungon ka ding jungi ki baju te ki baju long ki misteri ni la ong meneng ong ni long ki batlot han rei hang ni ka bor ni don ban liat te ni don ka bor ban pen pra bat ka ba kham su tanat ka long ka te ya ka yen kan thai ba start ka te ya ka yen kum ta ka jing start kum long lengkot ni la ban yo ai ka ta kum ba ong proverb na shi ho kajing siap tiang ni utrai kalau kajing sedang juga kajing start nila belong kajing kita start tang ladang don kan kajing siap tiang ni utrai kamu ngidon iet ben pulet ki jong play ngi iet ben duai ngi pusan ya kajing ka jong play bat dah kita kada anut ni temu bantai ya kayen kumta kajing baro ki badon jisu lo om te kayen lo mau siang ngets cam ngin scam lawan kajing kita kajing ki eriong kita jorkat no kan ro tinggi lapan teken ya kita kajian. Habang kita kajian, ni haban tahu kumangi om mana plan, shanu minlah. Habang kita ya ka, dah kajing ai kajing lebon, pendiam ni kita kajian. Ni ngai nayen kesedang, kajing te ke balang, kajing te ya ke hima kajing lei. Kemuat ke imlang salang, hang ni hapertai kawan kot syuruk hima kajing lei. Han rei imla ban keren kata ka biet pat kan liet no ya ka.
dala ke jong kiti le se hang ni ngin ong kumno ka babet kumno ngin bet mabun sia ni lap ki jing e ke kisam le se shibet kini ichun ki jing kli ngin se jubab ka pangela ni jubab lang rei ngit scam ko we ka ba mi ka ni ka jing liet no e ki kisam ka dei na mar le se ni tei ki kiti ki chaklia la ni ka jing sedang ka ba kam long ka kum ka man ka jung blei na ni ka do nut ni la ban ong ka do nut ka jongi ka la ban long ka do nut ka pop kum ta ki mi no na ka jing bet ki kharoi ken kita ki jing bom ko ngo ki jing pan man toy ki jing le chi le mat ki jing bom riu blei ki ba i per thei ni up ni ki jing ya ro ki we ni la ban dep ka tam ram kan da ya ro te om bangi kwa ki jing ro na u blei ni kwa na ki para priu te nak ta ka daw duna ka jing duai ro plat pat om dan jing ma pa ta ter ter di menela puliru ika proverb life way kadang ilong kum ka to ka kantay kabalo na proverb life way nga sore mela dia ngamla sa kili kum ka la kum ka dan por ban le ka kitu hingre ngi be kum ka kantay basta kum ka to ka proverb ka kantay jong ka proverb life way te ban kot ika ni kadang step hingre nga so bad ong ka kantay ka chikit kli ba hikai ka jingmlien ki kun lakin long ki badan bor hala de ne ki ba telot kita salak ni kita biet kita le renti ni kita puteng kita terisi tom ni kita jaitu kita le hok ni kita thok ka chong ka jingit yang ngi ki mi ngi ki kum ki kan theng ngi ki clear kum ta ka kemi ka dei ka ta ka ba ai ka jing kai pateng ka ni ka dustur khasi ka jat ka kenja ba kum ta ter ter bat ka we ka ban oh ni ro kum ba ka ja ka ni si ka menta ba ngi la jur ba ka ni ka ni ong women empowerment mo ki kan thei ka sedang na do ka kemi bat ban hikaya ke jinyo shireng kmat yaki kun kum ka rebeka kum kadang kam yangi bangin hikaya na kun bangin don ngimdei bandon ta ka jinyo shireng kmat la kan thei na chingrang bakini ki kun jongi haba omdan ning jinyo shireng kmat hikaya di na yeng nganget skamba habala ha imlang salang kanandan kum ta ban long ka thei ka start ka te ka yeng kam dei ta chukren tien jeni ja om ta ka jingren suan handai ka don no jongka ka ba mu ban te ya ke hima ka jung blei te tong in duai ba bangin long kinong te ke start in te ke sem ban ka tan rai ha ka ban nang ta kinmi kinong te ka balang ke imlang salang bat nget skamba kinmi ke te ke start ki ban ji ban te ya ke sem jong ta ka jing start beshi Kubleshi bun kong ikitu ki details kaba pila ai ya ka bayade bat kalong yeng kalong sem nadu kitiar kitar ki bade bantai ka quality ba ki de bantai bat kum juru ya ka tu ka jingong ba habangi don bangin tei kalong yeng kalong sem ka aim ka jingi kalong bangin tei ya kalawai jong ka babam jukut ta kubleshi bun kong ya ki de ki sembo ki ba pila ai ka de ka por te mentang kerpat i kong GP po na bayin ai kandiat ke introduction hakabe day bat ki kan thei ki nong tei ya kalawei jong kabalang Kublesh bon kong moderator ba penyat ba ka panel discussion ya kan ko po I chairperson rangkat bat phi baro lang nga ai kublei phi baro ka teng ka jong tribe ba nang pet ba I jong Jesus Christ bat kumba ikong bakor ila lam khmat yang iha ka jingede bat kali ka phang ila batai khambnia sipang ka jingut jong ka kantin kan thai ka lawai tia kani ka po nganam simsu ya kani ka bentan rei ngan ya be sa kani ka phang ka balabu ya nga bangan shem ki kan thai ki long ki nong te ya ka lawai ka balang tang khandia de kom ka jing lam phrang ya ka balang ya kani ka jingmut jong ka kantin balang kawan na kaktin Greek Iglesia, bat na kaktin Hebrew, kahal, kabamod, kajing ya kendo lang na ni kajing ya seng lang, jong ki banget. Ya kabalang la penya serem bakalong kamet kajong Jesus Christ. Hakaba kita ki banget hau, shinrang bat kentay, kilong ki dukot jong ka. Nengkong koren kalong kabakat ar, kadukot kat ar, ter nang ta shiti shikinong rong kalong kabakat ar. Kedekot ke besar haduk ke bapra. Ki kentei kum ki dekot ki bapura jong ke balang. Ki long ki nong tei ya ke balang nadu ke por ke bamenor. Ki long ki nong tei ya ke balang ha ke menta ban. Nginget ni kemi dan tiru ba ki long ki nong tei ya ke lawai jong ke balang. Kum magilayo sneu ka tukat ni sipangka
ki kentei haka testament ka barim la ki babun ngim shem la don ki kerteng la da bun ngim shem la thoi ki kerteng ki juki ki don tak kat to kat ni ki bala penpo baki long shisha kita ki nong te kumbala ong mene ka depura ka balong ka nong bishar ka ba bishar ki kun Israel ke Esther ka badai ka nong yasai ka bala yasai ya ka jing pelai im ya ki jiu na ka jing sha penyam ka Phoebe ka badai ka basan jong ka balang ka balong ka jing ka nong ya trailam badu apostle Paul ka bala tho haka city ji ki nong room ka ladong ka bakat riu ko dekat ka beningkong upol wong ba ka Phoebe ka dai ka basan jong ka balang but ka Priscilla kalong ka nong bud ka Bashithem ka jong upol wong ya ka Priscilla ba ka long kanong ya trailam haka kam ka jong ublay but ka ka ba kum ka jing sang ka thai jong ka assembly ni celebrate manta ya ka nabon ya ka jinglong Kristan ka baning kong jong ka nabon kong ka Kristan ka baning kong ti yo i ba ka nabon kalalong kum ba kalong ka kanthai Kristan ka baning kong kalong mo kanong hikay ka baning kong but kum kanong hikay ha ka to ka por kalong ka missionary ngamdan jing artatir ha ka kam nong hikay jong ka kalong ka missionary ka ba ka yathu ya u Jesus Christ syaki waipat kum ba kala ong kala pla ba kala shem ya unong pedem ubakodor bat kani ka jisem ka juga ka pla ya ki waipat bat ka ka bangi tip na ki jing thu ka long ba ha ka jingin lai ya kandu jong ulai hat ya ka nabon ha ka ban pelaj ya ka na ka yinsa ka juga ka bakala sha home ka jing ha ka jing kran ka juga ka ba ulai hat ulakali ka ka ba pelong ya ka nabon bakan yaine lade bakan om len yo Jesus Christ bakan bats kami ka jinget ka bahau Jesus Christ pat ka jubah ka ba ka jingyak ren ka jongki hanta ka pelong yo ulai hat ban ong ngan but ya ublay jong inaban nakata ka jingyak ren ka jingyak kendo kala pelong yo ulai hat bo on pediang yo Jesus Christ bat hakata ka jinglong jong ka kala long ka missionary kala long ka nongte balang ba jong ka kumbagi yo sona do bende ngila long kumni kumbagi long kumki kon kan thai kala dei ka long nam kala dei ka long lam khmat ka long yalam ka bahak khmat e kumki kon kan thai kumki nong tai ki babun kila long ki evangelist kila long ki missionary ki bible man ki bible woman ki mission worker ki babun na ki kon kan thai kila lek syaki jaka ki ba jingai ki jaka ki ba kendong tam ki balalan ya kalade ka jongki bande ya lap ya u Jesus Christ bande ya thu ya u Jesus Christ syaki waipat bat leng ba ka jing tray ka jongki haki ba bun ki jaka ki lala banseng ya ki balang lala banseng ya ki balang haki jaka ba ki niki khun kan thai ki long ki nong tray kum ki missionary ba ki mission worker ki kanthai kum ki nong te ka balang ki long ki nong duai ki kanthai ki long ki nong Christian ki bare ya ka balang lengba ki jing duai chuki ngangai kane ka de ka ba ublei u ai hangi ki kon kanthai ka bor la de ka jingla ka jungi ban duai ni kham ni don ka ta ka mensem ban ong ka jing duai ban pendut khambon ka pora ka jing duai baniasa ya khmat jong ublay but nginyet baka balang kayang hadu ka kapor namar baki don ki riu yasa but ki babun na kinong yasa ki kanthe ki dei kinong yasa kinong duai ki bari hakaban Christian bat bantay ya ka balang ki kanthe ki long kinong Christian ya ka balang lengba ki jing ai ki jogi isa jo sino badan bong kum ki kanthe ka jing ai ka jongi sa kakam ka jong blay ngila ba ko long arsha dani ko long arbenta ni ai sa kakam ka jong blay lang ba ka balang haka jo ka por ni ai sa kakam blay lang ba ki jing sang kan thai jong ni hap pan ke art li ki jing ke hanrai kum ki kan thai ni ai ngu blay bangim ju khnyum haka ban ai so blay ni ai ki kan thai ki don ka bentaru haka ban
lengba ki jing ai ki jong ki sha ka kam ka jong blai ba hakini ki haki Sunday school ki jong ki babun ki kon kan thai ki long ki nong hikai haki Sunday school ba hakini ki si ki ba menta haki balang ki jong ki babun ki nong wan jing yasang ki dai ki kan thai la hakanu kanu ka balang ngam arta tin ban ong lai pawa ki dai ki kan thai bat shi pawa ki dai ki shunra te ke jing yasang ki jong haki balang ki shit ham namar ba ki kan thai ki long ki ba shit ham haka jing shakri ka jong ki yoblai haki balang ka ka ba ki kan thai ki la no sinyang haka batay ka balang haka ba menta kini ki juhin kin ya rab ro ban long ki nong tay ya ka balang ya ka laway jong ka balang hendrai kum ki kan thai haka balang ngila ro ban ong ba ampat syam la ailat pura ya ki kan thai ba kin yashim banta haki kam jong ka balang ka jing yashim banta jong ki kan thai haka balang ka don ka jing ko ngi yo ya ka lat ban shakri lai lo yo blai tang ha ki jing yasang kan thai ki jong kat ba ha ki jing yasang jong ka balang ki pabon kum ki kan thai ngim pat shem la yo ya ka lat ka don ka jing ko ya ka jing yashim banta ka jong ki bat ni aingu yo blai ba ka jing rakhe ka jong ya ka ni ka women's week but women's Sunday kumbala I chairperson ya la ong na do men master ka dai ka way na kilat ka ba kum ki kan thai ngila yo ya ka lat ha ka ban yashim banta wala ka long ka program jo ki kan thai an rei ngila yo ya ka lat ban yashim banta ha ka balang bat ka ni ka la penshur yang isibol ha ki jing sang kan thai ki jongi ha ki balang ki jongi ka ka pangakwa ban kan tu yang ni kum ki khon kan thai jong ka balang wat la ka don ka jing bom wat la ka don ka jing bom yo lat pura ya ka jing sim banta jong ki kan thai ha ki balang ka ka ba ngas kwa ban kan tu ka long bangim de ban snow no man sim ngim de ban snow do bor han rei habakalat ka pli tungin sim ya ka banta da ka jing snow kia ba da ka jing snow kit kli ban long ki nong te ya ka lawai jong ka balang bangin nang pen klan ya ka jing tray mission hakibabon ki benta niyo iba kum ki jing sang kantai na do ki balang ki district presbytery ki synod hado ka assembly level ni don ya ki langkhat tray mission ki jongi bat kani ka jing tray mission jong ka jing sang kantai kadai ka way ka lat hakaba ni pensat ya ka jing lap jong ka gospel ka jing sim benta lang ka jongi ban bat kadai ru ka kamram ka jongi bangin nang pen klan ya ka ni ka jing tray mission jongi langba ki jing sang kantai ublai un perku akabanta ka burom jongi kublai shibun kong kitu gidei ki jingmut ka ba ikong ila ai ka ba dei ki kan thei kum kinong te ya ka balang ting sku komen ru ban ye thu hang ni namar ba ki kan thei ki long kita ki nong trei ki ba jar jar la da long komon ka jong blai kin so yo ya ka ban yo lat kum ba le long lem mari rengkat bat da ka buram bat kirang ba akawi ka por te namar ba la ai la ai yung ibigin long ta ki shakri le ni kinong trei ki ba jar jar rehe ke ni kisngi ngi so komen ban ye thu ipi ba don laingut ki doctor jong ki theologian la ni ka ba de nam ta ki theologist ngi don ni doctor lat basuk kong lat basuk ni I Dr. Wanda but I Dr. Enolin ki ba shakri ka ba jar jar umpau tang ba ka kam jong ki pat ka di ka kam ka barat ba lengba jong ki namar ba myo lat ban long ka ta ka jing shakri ko ba de ban long henry ki la yo lat pat ban sei shibun ki pastor shibun ki missionaries but shibun ki evangelists to blay utip khampa ya ka jing dan kam jing ki kan thei te khoblay shibun kong ya ka tu ka jing mat phang ka jong phi ha ka be dei but ki kan thei ha ka ban tei ya ka balang te mentangin poino si pastor kong bala dep ong mene phila tip ya ka jing im ki phoi long kum no ka jing ya lenti jong ki kan thei sha joai sha jantia long kum no sha war long kum no bat menta sha so ra ka long kum no phila yo mat bhai kata tingin ai lat I pastor ba in ai but kat kum ka jing yu I but kat kum ka jing shem ka jing I ka ai ka ba ki kan thei ki don ban le ha ka ban tei ya ka lawai jong ka im lang ka salang
Kong moderator I Kong Patricia Kong Apira Seliang nang tapade I chairperson ni kapor kublai shibon ni kapor PI lem manishim menta lem bat kilong kemi ke jesen kentei ngam sulong marwe ngasu bahang ni don ro kibeki para rangba ki bidon lang desi kini rap lem yang ana marba ngelong tang marwe yang ni ni kejaka man kapor jubun ta kirangba mo be syok sakmat rim ta sengi ibun kilong kemi song tieng manga penban kam lele nyuma ngasu komen ro kan kapor namar bangadon arut kino hikai jonga hang ni ki bala ju hikai yang hapo JRTC mau klot I Dr. Wandai Dr. Lat bat ki ki colleagues jonga ki bidon lang napo seminary namar lai ju don benta haka college haka seminary labun teligisnem bat nga kerpat iki begin subah ban rap lem shibit namar bah kin khamtip babah maki haka bede bat ka imlang salang ke jede jo ki kentai dengan shu ben rap malu malah kat bah I experience I belengkot I bang ngadon ngatarai ngimla ban peneper gini lai teli ke mo ke ik ba pilak piak lai bentang so kini ki don ki serdo ki baya de iwe ne iwe pat nomor bangi habaya keren hi ya ke basic unit jong ka society jong ka yeng ni keren be ka long yeng long sem bat ka balang ngimla ban len ka don haka imlang salang bang so tenat bagi kasih ki pendon kam ya ka ketien society de ka ketien imlang salang kalong inclusive Nia salang, nia imlang, nia bamlang. Bat ni kenmau kipor ki belak lek mensyangam tep mentati kelak kelak. Ladang iduna meluk, na yeng jongi, ngilik shim meluk, kelem tip kitu ki trayeng rung shim ka shim. Dadai sengiyau ngilik penpai biang. Ngam tip kata ke culture kadang don dan mentah. Nambar mentah keladi ke culture tau kenro. Ban pej para marjan long syu. Wa ka ketin ubleng ilak kontradik banau it para marjan namang ilak don ka kenro mentah. Kamtam ke jingim jongi ki kasih. Ni aingo yu blay ba ka balang hari kasih jantia lakhaya ka hakani ka society ka bangikot ika ka material society mo ka society ha ka ba ailat ikin thei bakini shimbenta la ka long ka aijaj aikur ba kunta terter ha ka yo pateng ba kunta terter nri ki don ki jing ki don ki loophole skilaban pandon kam de ketien pareng ki don ki jing ki baki kun kin thei ki yasham ki bal sing ila ya ka banya than ila ni tainia hakani ka jing tainia hakani ka singi ki bal abani rap yangi kumno ba ki ken thai kin long ki nong te ho ni sngo yo blai ba kila yashim benta ki mlang salang leng ba kan ki society ka ba khot ka material society ndrei ki dang don shibon ki jing khanglat pa di ki ken thai kum kanuk sang shu IP haka dorbar shnong hadu menta ki ken thai kim don benta ngam tip ki bi dorbar shnong shawai pat kilong kumno ki dorbar shnong ki banga ngatip hadu menta ki ken thai kim la ban long ki executive member jong ka dorbar shnong lani ki benta jong ka dorbar shnong nama ka dong ke jing au men shwa bom don teman mo bom don teman la ban ya shim benta ka dorbar pakata kamut indirectly ki long kemi ki kun ken thai namar ba kim don teman te kata kaya la ka jong kalong derogatory kalong negative ba ki ken thai banga ko abangin ya tainya bahaya kani namar ba ki don ki example ki ba crowd kiba lajah ke Indian context ke konteks yang kari India jongi ke bangila dangi pej kum kawin ki movement ki bangakan mau leng bagi jung puli jonga ki bangi khot eka ka chipko movement kari ka movement ka ba ki kon kan thei ki yami chipko kari da ketien sanskrit ketien hindi bang kuduk kamut kilaya kuduk iki dieng banyada ka to por na ka jing pom jo ka sarkar ye ki dieng ki badon haki klau jongi Bakani ka movement kalong ka weni ki movement ki ba crowd ba ka ba ki kun kan thai ki la yalam shakamat bat ngatip ru akari ka jongi ki la don ki movement bat le si kendang yai mi ru ki movement ki ba ker ba per ha ka ba ki kun kan thai ki la ban long ki nong te ki ba crowd ba ya ki imlang salang mga yo i kata nadu ki shnong ki thau ni i ha ba mi ki nu ki jing ki shnong ki thau kham tam ha ka di ka bam la ne ka ba di ki jingkul mar bi ni ki tai ni i ba ki di kun kan thai ki ba yami akhmat bani trish tom bani ada bat kini ngal si ki la bani rap dingi ban suthu shushu tengah i ki bangini keren shushu halor kini ki bental si tai de tang jing mai phai barit jonga bangi bangini keren pat kham jeliu pat kham shai spit Kubleshibun pastor ki tu ki ketien ki bashai ki ba batai ya ke jinglong jingim jingi kum ki kenthei hakabe dei bante ya ki emlang kasalang ka ba maphi mangaru iman kumnong mi na lagi jong kiyeng ya kaban mi chakmat panwana ka jing baha ka sinong ka tao ha ki emlang ka salang jongi heri kumla da panong pastor baka don ka tu ka jing sha nyoben leni ka jing sha le silyang khman namar ba karukom perkhat jongi ki khasi ka long ba ho niyo ya kata ka benta ka ba khrau ka jat ka kur niyo shingi ka spa ka pho yo shi ki kenthei
Henry ingin sapoi ya kebentar ka bingin setai, bat ka balaju ya pateng ru traditional mindset ka jingi bong ba. Kan mau ba sisian balakin I ka siar kan thei tu tip ba ka perthei ka la janwai. Teka kadi kata ka balapen long naru mindset ingi bingin tur syakman, ka balapen rem ingi kum ki kan thei. Tingin sedon ki bentar ki bangi hab ban ya kren. Kum do bingin la ya ka ban takel kini ki jing ba kini ki jing syale. Shiliang ha ka imlang ka ha ka yeng ka sem ka balang bat kum ju ha ka imlang ka salang. Tingin ya pai hakabidi pat namar menila ong ba kenang ba pinom syo samthia bagani ka por kan long active ba kan long ru ka jingker khu pi kum ki nong snap bat kum ki banya ai jingmut lem banya pasat jingmut lem bagani ka por ai lat pi nakaliang jong pat ba ru man la badep ka wei ka mat ngin ai la lat kum ba san minute e banya ban la da pidon jingkeli le ni pidon kadu ka benta ka pi so sa nut ai lat pi ba pin kren Dia mentangi dang dep ikut kejing mat pang kejing lam khamat nak itu ki nagi ni ki langut ki panelist yo li si na kaliang jumpi ki pat ba phi don ni ka ban ong ai ti sobha kalat ka pli phi yo phi ba be sobha ban yeng ban kren la kalong ban ai chung bot ni la kalong ban keli jing kelim dia ban de ran gi don bon mengi ken ken thei ma da si baro ngi long kum ju ka ru kom perkhat perdan dia kum ta long slur de ban ong ba kum bal ong ka phang ngilong kinong tay ya kalaway tingin sedang bantay nang ni kan ban long ki baslur ban kren ban kana pidan na lado don so ban yeng ban kren long slur pat don mo pat yo bha mo tingin sipet le sibet don ki jingkeli ki bangin keli ya ka ba piso sa andot so ban sekeli tingin poino menta syagaway pat ka benta Kabana kaliang junga ka kwa ban kelilem bat ngatharai babaro na pling jungi kat kibedon ni kwa ban kelilem ya ka jingyu I bat ka jing syam lani ya ka jing ya kata ka jingyu I jingai jugi ni ki panelist ki qualities lani ki jinglong bangin dei ban bangi kum ki ken thengi dei bandon khnang bangila banlong ki nong tei ya ka yeng ka sem bangin long ki nong tei ka balang bat ki nong tei ha ka imlang ka salang tangan kenang bakapor kan muslim ngan ai portang an minute me pin jupam ti ai jingmut lem hakabe de bakata ki qualities bangi kum ki ken thengi de bandon banlong ki nong te ha ipang iba la ben chet ipi to gin sedang shedi ikong BW panet Kong moderator, dia qualities jong ki kenthei ladang idon kata la kedau menne lengkot la ong ha ka jing lam khamat ro ke e ke bangi di bandon ning kong ni di kata ka men sim kepala IT lemdang la IT nginum la ban yo I ya ke lada ja ke hi hasem nginum la ke ban yo I jangai dia ban kong ke ni dei ban long kita ki pri bala IT ke li la de la ni long ne em ki pri bala IT la ke jong ke jing im ho play dia kata ngila ban pendem la de jing duai man la ka klip man ngets kem ngasko ko man ong ka sup la dang la long ki ba IT la dang la long ki pri ki bala te la ka jong ka jing im ho jisu ko mo pausia ki jing ki one ko jing ko mo ong mo ngidan ka jing ruai one ko jing one shanga dia ngasko kata so ko makasup rei ni mat chibun ki jing na ban ong tena kata kada ngila ban don ki jing long kum ka jing yaisha ni ban don kata ka jing long ha ka tin pareng ong flexible mo apa ngite ka yang ka sem chubu nganga kwa ya kanu ladang ia liu jumut hayeng ki la ban persha ting hap ban wat balai ki persha ni ban don kata ka jing long ka bang ni la ban sngu thu ke ni ka jing ka jing ki wei lo om dei tang bangin shu tur persha ya ka jing kwa ka jongi katu kat ni let's say tang kita sa ki para panelis kelak ban pendak di syibun di nalor ka ka ba ikong ilaong di nalor ka ba ikong ilaong as ngaw kadai ka ju ka ba kong san hi kadai kata ka jing dai ka ba shimat ka jonga ba dublay kata ka jinglong riublay ka jonga but kanihi kan penlong yang bangan kamti de kabor ka jonga
ban ong bangin persang na kabor ka jong ingin namla da lay ban permi ya kita ki jinglong ki babaha but ka ei ka ba kum ki banget ngingat ba umensi ba ko jong blay ba blay u ai hapo jongi uta ken u ba penla yang i bangin la ban sai ya kita ki jinglong babaha ya ki ba apostol Paul ula tho akashti jong ushiki Galatia ku nak baar kalau nak basan ka dekot na do ka baar puar ki don kandai teliki so jong umensim ki bau apostol Paul ula les hakadika shiti ka jong u but ya kini ki qualities ki ba u apostol Paul ukran kamdei ka bangi ong bakadei pi hakadiki haka jingtrei ka jong mensim bakot ki don ki jing ai ki jong mensim bakot ki badai ki sap ki pong ki jongi henrei ya kini ki qualities ki badai ki so ki jong mensim kadai ba baro nangi ngin kup yaki kata kadai ka jing trang bat ka jing ang ka ba ublay ukwa yangi bat kad let sikan simpon re ki don hang tu kandai teliki so ki jong mesim ki balong ki jing long babha ki bangi kum ki kenthai bat kum ki bangai hi dai ban ko bleshu and she point out tang artili agani ka por namar bang sko bala bandon hi kajing mo kita ki qualities ka di bandon kalat ka play ada kalat complete kum no pin ki quality ladam tak hang lat no yangi ngidon ki quality ringim yo ka space ban pin quality ngatrai kata ka de ka we ka ba kalong ka jing ngi ki kon kan dai tila da kalat ka play la kalong ha ka balang ki imlang salang so artli ki bandon kam ki bang de sikila ban ki bagi la ban shebro na ka tin jo blay ka we ka de ka jing slur jo ka debora ka jing slur bandang ki kan thai ki baslur ba mi sha khamat ba ka baar ka long ka jingkit kli ki kan thai ki bakit kli yala ka jong ka kam ka bala ben shet ki lada ka lat ka pli kata ka diga juba jong am ong lada namar ba ki don ki ki ba te ki ba khom yangi bagi mla ban mi sha khamat ban pen i ka yu kal tingi ai ngo yu blay bagi yo ya kani ka por ko bukum kani bangi long lai dot banga kwa ba bangi ngirong lai dot yang por ban ya tai ni ai ki lagi don kinu ba khom ba te ngi ban pelai ki kanang bagi ni yo ban ya keren disibo Kublai shibun pastor so het men sim bahan namar ba nagaliang jong i pastor bade ibala judan lang bat ki rangba ai ki babun ki benta i ai men sim kum ta nga ya ledi rang so yo men sim ba banganget bagi baro ki badon ni ki yo men sim ya kata bangin yo ya kalat bat habangi yo kalat ngin long ki beslur bat bandon ru ke jingkit khli te kublai shibun ni baro langut ki panelist ki bala ai ya kitu ki qualities ka bangi kum ki kan thai ngi dan ba gi de bandon tu bang ki jing duai bangi long flexible nganom ban shu but ngi de bandon ru yu so jong ben sim bolong ba kong san ka jing em ka jingi la dang gi don yu so jong ben sim ngi la ban long ki bala ban duai bat ki bala ru ban le yi ki babun ki benta ka jing em de yo le se na ka liang jong pi ki pat ba ki badon ni ka ni ka por ki du khot ki delegates la da pi don ai ban kli la da pi don ai ban ban ram Nabar gidang dep ikan ni kawai kapang yo shibet dala yat bun palat ki pang ki kelet no di ailat di pi bapin ai ka jingkali le ni kanu ka jingmut ka bapidan ban rap ika ika begini ki panelist ki ladam dan yo le se pidang don ka susa anut ban rap na ka ika begini ki panelist ki ladon lani yo pidan ganu ka jingkali ka pi kwa ban kali ka bayade ba kani ka benta pila ban shim benta lai lut long ki beslur kombala dep ban ong kani ka di kalat ka kabu yingi bangin kren bat bangin kali jingkali mentan ya kaget hei kaba let ya kayem dalam kijong kiti kadai gawai na kibenta kaba ngaju saanut korobor ban suntu syai ya kata kajing let kaget hei ya la kayem dalam kijong kiti te la batai mentan dai kong pokor te rei
state de ngakwa ban suyo jik syai ka bakam syai shisho ban soha ban batai yani bangin sutho ka yo pa mangiru ni don gumno ka jing long ka bangi let ten rai jing sutho ngakwa ban yo ka jing sutho ka bakam syai gumno ka ni let ya di yeng jong ni dalaki jong kiti soha kong ban ai ka jing syai susu yang ini nalor ke baki labatai namar la hamsted melak banda batan ban kamya jeleuru namar la sanot hai yang ini ngilak kena la terkeru kendiat dari klem yok banda ya syai ha kublai sibot Tekong moderator let's say kat banang slam dan nang syakeli la nang dia ka jing liet ngange ladang pingin kelima marsimat ngila banyo sibon kani ka kenthei ka ba bi ka liet no dala ki jong kiti ngan su ai muksa kum ka wei mentang ngala le ye ka wei ka kam mo ka ngala tei ngala le pha ye ka wei ka kam le se la yo jing ro bangis ngau ro ngila le na ka mon play la le kata ndai don ki ba persya bat kham tam na ki wan ki jing persya ki ba na ki bor ki ba ki habban le se ka pen long no yang ngi bangin don no ka jing ret men sien le se ngi liet no la di ngi liet no ning kong ni sedang na ka jing perkhat la jong kam long phi ka tu le se ka nuksa ka ba kham syai ngala panong ngalong sketeri mentala da ngalong sketeri namar ka jing liet kam dai tang ka yeng ka sen kala bandai ka balang kala bandai ka imlang sa alang ro ti jing perkat ibarat ilong lada mentang along sketeri ala persang na kejing trei lang ki komiti banya trei lang ndri kin don kijing tendung le sing ala ban ong ha ka ba ngamla ban sha ti kumungi ong mane ngim don kata kejing sha tina kata kadang orang oh ngamla ti ngam le shu ngam trei bah shu ti kata ka long ko weni kijing liet ya ka to ka komiti ka kam ka bengi trei ti hayang ha sempat kejing liet ke jungi ka long ba lada ngim don ketukan nong rem ka bangi sedang mene ngim don uji su haladi sibon ki bangin liet cuba ngiak liu jeng mot ngiu i ke jing duna ngi su ngi sa cuba mentang sar nganyat ne ka yen wan ya ju kon ngan la ngan kren ki tien ki bakor lada don kenon ke jing bakla le si hayang asem ngim la ban map ngim la ban so thu ngim don kata hakitien parangi ong empati le si kum kini ki penlong yang ngi bangin liet no hajaka bangin tei ya ka yeng ka jongi bakat long ka yeng ka riu blai han rei damangi le se mangi ki kristan hi ni don ka ka bentai ka bangim tip ya ka jing ka ba ngim sung thu ya ka ka ba upa ka yeng uma le ne ki khun ki ma lan ni ki ba shong ha yeng le se wat ki khna trei ki ba trei ba ni ru ngim sung thu teng dei mangi ki ba liet tin ring ngam shim lo ong batang ika kemi lan ni tang mangi be de la ban long manu manon pring jing ken thei ki ban le ya ka bentai ngam tip kong fis ngau kum no ngan kepat kini menyerap pendap le se na liang ka floro le sibon so kendiat ngasukwa ban at ya ka ka ba ikong ba kor ong nasngau ba ka ktien ka jong blai ong ka kenthei ka ba bi ka liet no ya la ka jong ka yeng dal ka jong ki kti ka kamut ayu ka ne ka dei ka jing bom don nga thrai ka ba kong san hi ka ba ka kenthei ka long ka nong liet ya la ka jong ka yeng ka dei ka jing bom don ka jingkit khle kum ka kami haba ka kami kam don ka jingkit khle ya la ka jong ka long yeng long sem ka wan ka jing pat jing pra ha ka long yeng long sem kam don ka jingkit khle ya la ki jong ki khon kam don ka jingkit khle ya pa jong ki khon ha ka ban tei ya ka long yeng long sem ka ba shifting yo blai tinga yu I ka ba ka wei na ki dau ton rai le se kata ka bakal kan thei ka long kan nong pen kanong liet ya la ka jong ka yin ka dei ka jing bom don ka jing kit khle kum ka kami ya la ka jong ka long yin long sam ka jong ka ngatharai kala biang katu namar ka por kala nang mare tingin po ino asagawi pat ka phang kublai sibo ni ka jingkali ka bang I dei hi ban pusan namar ngim tip ki kita ki benta ki ba mangi ki ken thei ngi liet ela ka jong ka yeng dala ka jong ki kiti tip ngi phut no yo pa ya ka yeng ne ngi kiu shutnum ngi pen hap ne ki ten ne rei
kay ka bingi yo kalong pa ngim day bandan ka self pity le ne ka mensiam sosen ay ledi but kumbala da ban ong mentaro pa gidey ban long kita ki pa yai sha bat kita ki pala ban sha jem yi ki baro da ka ba yai pai shoble ha ka jing duai bat ban yeng ha ka jing shisha bat kanong rem de mentangin poino sha ka wei bat ka phang kata kalong ba ngin yo ya ka jing ye thir Shapang ka contribution la ne ka jing no senyang jong ki ken thei ha ka yeng ka la ka long kelum lang na do ka yeng ka sem ka balang bat kum ju ru ka im lang ka salang bat ha pedeng kita ka contribution ka kila no la ne kila aj shaki benta ki beper ka ipat ki jing ki bakiman kumat atli ki benta ki bangin ya kren na gani ka por ka contribution ba ki ken thei kila le kabagila no senyang haka yeng kesem haka balang lani haka imlang kesalang badru kijing ki bakimat hapedeng kata ke contribution bat hapedeng kijing identity kijing ki dengan sedang syano dari pastor sobaban banyak hulam ki ke contribution bagi kentai ke lale bat ki problems bat bakimat hapedeng kita ke senyang ka bakino ngan juba bagi ni kijing kli haka ni kerukom ki kentai ki perform ki rules ki prepare mde etang kawi ka rule nga pangape i kentai ngayo iba ladu na yeng hadu haka balang ki imlang salang ki don ka rule ka prepare entang bakadi ka tengah jono ka lok jono kadi ka partner jono mo kanong isim bentalang kata ka long yeng long sem nanta kadi ka organizer kanong penbek penbiang i ka yeng ka sem nanta kadi ka creator kanong sna kanong penlong nangta kadi ka mother kadi ka kemi haka yeng kesem nangta kadi ka disciplinarian kanong penya ka disiplin ka jingbe jing reti hayeng kesem nangta kadi ka health officer gila batong ka bepet ekmi ka kot ka khia ka yeng kesem na ka ki kon ki kti nangta kadi ka artis kanong drodur ka penuan dur ka yeng kesem kadi ka queen kadi ka mahadei ka yeng kesem pikadon ki role ki prepare bakini ki kata ya ka socio economic aspect jong ka life jong ka no long yeng lani ka no ka imlang salang tinamba kata ka kentei ka long all in one in all ti ban ong hi ya ki contribution jong ka ngai i laga pe i jikari ka jong hi kumbang lakran mene la ki long hisnong ki thau bun sin i ki di long kimi ki bemi akamat ki be sedang lagi long yeng jong ki belong ki nong elam ki long yeng long sem jong ki mi syakamat ban mi ban bahai ki imlang salang Terai namar baki don ki jingkang lat pat ki bam ai lat pat ki ban keren la kalong ki dorbar sinong bat ki we le si kila ban non kasap ka phong kila ban don ki jingmut ki perkat terai namar bakalat kampli ki don ki jing ki baki kendo tingai i don manur boong yang asisian ka ya por ki jing pule jonga po UTC Bangalore bangi keren sipang ka matrilineal society ki ong kalong ka shadow of shadow of women empowerment kalau tangka shadow ngia keren sepang ka women empowerment ngiong bahaka maternal society ki kentai ki long kumta ki kamlong don ki briu shabar ki songtu ka maternal society ka ka heaven for women ka ka beneng na ka bentaji ki long kemi ndai lebih page apo jong kapat kumba ka ban long ki don sibun ki jinge ki ba ki long kemi ki kendo wat ladu ki long sam da ka baburam ka ka por ngelayo ban tho ikot ibarit bahamenta padang sudah publish na po JRTC 14 lem kat arja kat kendai ka tho sepang domestic violence ni ibanabdo ki yang kisam jongi ki don ki violence against women ki jing syak khnyot ben jong ki long kimi ki jongi hagi yang kisam ki jongi ba kata ka pura ka society ka imlang salang tilada kini ki jing khnyot ben ki don ngatrai ki jing ki babun bha ki ba ki long kimi ki kendo kumno ban ra syak khmat pat ila ka jong ka ikhtiar ka baki ki don kum ki long kimi ba ka smo ba ha ladangi dei ban keren biang kum ka balang ni dei ban keren ru ya ka concept of matrilini haka present church situation Namar ngayu iba ka matrilini kung bakalong hi let's say lada ka trikam hak society kat ba keren pada po balang kalong rakumwe kalong patriarchal ba mo kalong patriarchal ba ki belong patriarchal tingi yo iba kani ka don kani ka dichotomy ka don kani ka don ka irony ka don ka jingap hair hapdeng ka bajia ka imlang salang bat ka bajia po ka balang bat ka bajia kalong yilong sem bi kita ka daw ng ong bala nang idi ban le bahale se kamadian ngila ban don ki seminar ki ban define ya concept of maternity within the church
Kaya ka baka material system ko contribute ya ke church in the KCN Jandil. Sengat try kata kan rap Shibon. Ngai Shibon ki jing ki bangi don ban ya keren. Let's see ki bangi nang lak ban ya thir chakman. Be Shibon. Kublai Shibon pastor ka basyai bah pastor te I kam ai mesim bhangi ki kentai. Te kublai Shibon na barbai la yo ban ya trailang ke babun. Kumla dap ong kumtu la yo ban trai ki babun bah ki long kemi ki samla kentai ba kum ta ter ti la tip bah ya ka mindset jingi ki kentai. Te yo don ban rap na kalyang jong ikong GP Poshna but ikong bakor te ki ai ke contribution ka bagi kentai ki la Julia but ke ai ki problems ka bagi man na lor ka ai ka bai pastor la yo ban ong te ai la dipi. Kaya kaba kumboong I moderator so ban ay kublay ay pastor iba ay minsim Shibon yang ikum ki kantay but kaya ka contribution ka bangayo I kaway lesi nalor ki babun ka bangayo I hakajing tray kam gajonga kaday ka ki kantay ki long ki kumboong manne kiday ki nong sedang hakababun ki hakabasdang ya kabasang ya ki balang kum ki missionary, kum ki mission worker, ki balay, siya ki jaka ki bakandong tam, hakapor ba ompat yo balang, kila day maki ki bayalam. Buat hadin balatung balang ru, ki kentay ki day maki kinong yalam ya ki balang hakitu ki jaka mission. Nimla banda ni kata kajing sisya. Buat hakite ki jaka hajan sor jongi, hajan ki balang jowa jongi, kadon kalang khatre jong ka balang. Hakata ka balang ha bakadang long tenan. I treasurer kinokit kam kidai ki kentay. But haba kidai kinokit kam ti kilalong dokon lepas ke komiti balang. Kata kawan ke question hanga. Ngong haba ka balang kadang sedang haba kampat long well constitute mampat long kampat dayat bha. Kidai ki kentay ki ba contribute ki ba yalam ya ka balang ki ba ai ka jigi selok ki para bangai kitu ki badang dong ki ba psai ki para bangai. Dakababurom haduk mentah ki jaka mission day ki missionary ki kentay ki batray hakutu ka jaka ki bapsay ya ki Kristan ki badanglong dakababurom ye pastor bari ki waipat ki rangba ki pastor ki wan tangban pendet ya ka sacrament ndai manu bapsay ya kitu ki para bangay ngakren ya kani haki jaka mission ki jongi na ki experience ki jonga tinray mentah nda la long ka balang la dep tung kalau ayat syakmat lah don kita main basan kita iki kentay ni neglect no yaki ngim syak syuk bikin long kita khot haki komiti ki jongi tinrai hak bas dang manu balong ki nong te tang kapor penbaptis bat por sakramen hari ki ban pelong jing duai man la katayo bapang basitam bade jungo dei ki kentay dei ki jing seng kentay ban no sinyang ban ai ke jing ngolem ban ai ke jing ai men sim yiki te ngit kembaling baga dika panel discussion ka bangidan kanlong ke jing pen kendit ben rio yang yiki babun te kublai Shibon ka de ke jing shisha ka befikren te kong BW banet tim don issue ban ram alor ke te o te na te ngin shwa bangin poi pat shakawi pat kaman ai lat byang yiki pat ba bapin ai jingmot na nila da pidan ka no ka jingkali ka halor ka contribution but ki problems jing ki kan thai ai lat ipi bapin kran to namar ba nang ni shay la rakti tingin ai lat chane ne nakmat min sa ai pat ipi mo Nagaliang jonga ngakwa ban bu ko wege tingili hagani ko por ngaru ngade nagi audience haga bede ba kanika panel discussion kaba beteng nagatu kaba phi sange mentan kaba phi kren ni kata ba haga por ba lur ki kenthai kidai ki kenthai tenda ha bagala along ki kenthai ki IT no hagirang ba kalau abang long kikin thai ki IT no lani bagi rang ba ki sim no tin kan no inu kikin thai na ya ki rang ba na ten rai ka bang kwa ban ka dau ni ka long ba
ngasuyo iba mdei kentei lani sinrang mereka deka sistem. Tila daga ta ka system ka penlong ya ki kentei ru ban le kunta ban ino su IT be klam protes ya su IT be la trai su tom ka tur suknyum narut hari-hari. Tila daga kirang baru sikin ong ba kini ki kentei kinang tamban sna balang rei ban kit pat ya ka kam kiwan tenrong la singi. Kirang baru kinang unta. Haka bekut ngiyania para bangin. Kentei bat amba te nrei kedon ke ike bagata galong bagadega sistem. Ladang ila itu bagadega sistem ka penlong yang ikumta ban pensakut ya kajing yat ke kam da ka bale unta te bale ngimia kut jingmut kum ka balang namar ke ka balang gadai mepi manga kentei jirang. Baleng yang ikut jemut nak panggil dia penbahan ayah kenega sistem kan. Kita ini jadi bang buat bang. Kublai shibun kong kadi kejing ai jemut kaba manga mapi ngide bani perkhat mai no ngin penduk no ikatu ke sistem berim traditional system tangba don katu kejing ong kan mau ka traditional ka berempat mengi dala dia ba ong kan mau dala i kan i siar kan tei ka pertei kala jan wai ubadon teman yu de ban ubon long ukle ba kom ta ter dang ina mi kala ni tai than kata i pastor in rem sibet ne la de ki rang ba ki badan ni kin sngo mong den rei ka ai ka bangi de ban le nang ni shakmat kalong ba kumbala de ban pasat jingmut to ngin pen kala no ecosystem knang ya ka ba ngila ban nang contribute shishu bat ban play kalat kumbala dep ban ong mentan ba ladam play kalat kumnu ngin lait ban kren kum ong susu tham bat pastor pen kan mawi kata let's come bad leng ba kanika panel discussion ka bangi yo habangi let sila ki jeng balang namar kanu ngi haban sedang naka grassroots level mde ban pet naka assembly level ban ong ba ka assembly ka de ban le ni ka synod ka de ban le heri ka mindset jong pi jong ahi bangi de ban pen kalat mai no ti kong mene bamut ban yeng in ailat hi tang bam de ban kali jrong than mo oh tangin ailat sei kong sasakas namar iti yeng baan bat mapi di balai te tongin ailat iki kapor kadang don hi Lesbon nga Gersian ya ka ke bala keren Dr. Ratpasuk Lendo Hador Jong Kapang. Tinray sa kaway pat kawangabot pan ong mene kalong tang ban su ai same ya ka contribution kawa ni klempat mention hanne tinray nga su ai same ba ngin ken mau ba ki ken thai ki don ka bor ka contribution ka ba crowd ha ka balang leng ba ki nong lum khau kham ladang minus ya ki kentei nong lum khau kham bade ka jimmi trong khau kham ngam tip namar ka babon ni ai ka jimmi sa ka jim panya jong ki ramba tang katok ade persen niyo ban penon kam ha ki kentei te na ka ta ladang minus ya ki kentei ka jimmi nga tharai gal duna ki school khau kham ki ngam tip ki man swali le ngai education kan here but ki wei pat ki betak tang kat ka ki blesi bot ya su ai mi sem ye ki dong luk khau kham ta kubli shibon ni gajing ai jing mut jupi ka dei kata ba ki ngi di ki nong lum nong lam bat ki ka contribution ka be pila ai menta but la ai do khau kham te kubli shibon kong teng benta knang ba kapor kanom slam and ai la say Dr. Wanda Brisbane moderator for the abentang dia board syukwa ban syukatang kat tu kat ni kong ka contribution dia dong senyang bani perkhat lang andor gani phak nga dap ka jisrong ya pastor Melvin na try nga busog lai kay hai bat la dan kam ya kay ka ba inong hikay ki hikay ti ngikwa bangindang don susu kung kini ki pastor ibala ya ka ban bu ya kijing hikay ha kadolut
haka jimut ka jing perkhat ka jong ki nang ba kintai ba chenrang ini ya chaprang ka mission ka jong Jesus Christ ngajuang barabot ba ka mission kamdai ka mission jong balang kadai ka mission ka jong Jesus Christ ti ka julong kadai ka tradition jong ka balang ka jongi ka system jong ka balang ka jongi bat kai ka mga kwa ban penseluruh pi ka long benta ba na ka flu na ki grassroots na ki real pat ba kin sngot hu ha shapang kai ka mission ka jong blame sla jong ne kundo bat ka wai ka jing sngot hu ka long I habang sngot hu e ka balang kai ka balang kumbong isuk bentan ka balang ka dei manga ka balang ka dei mapi hanrai halor kita ka balang ka dei kai ka balang ka dei ka met ka jong Jesus Christ kin thai shinrang ye trei lang Ndai ta kata kabalang kadai kakan hon ka jong way. Niyo bantres kidan ki images of the church lane kini ki dur jong kabalang. Nado kabangila ban siem nado ka Old Testament. Kakan hon Israel kabayat but ka way ka purpose. Kata ka purpose kading seju. Nama ka juan ka jong Jesus Christ sla jong kandau kadai ban leyu. Kamdai ban seng gini balang gi kadai ka bang baro lagi yin ya shimpenta ha ka ban ya te ya ka hima ka jong blai mdai tang po ka balang hanrai ha ka donot ka jong pi ha ka yeng ka sem ka jong pi ha ka balang ha ka ri ba ka jat pen riu ha ka ban don shu ka nu ka jing syariang kan thai ni shenra ladang iong bagila trai katto menta badeng ni IT lane rang ba ci shimno ya ka kadai man labu pot ini bangim la ban lek show shakmat ngan chuaya pi ko ga luksa ko testimony ga jonga ngi ar ni de ki we na ki balet ki kintai ki bla cross ya ka boundary namar ka por ka bangilin pule ban pen bit ya de ka ministry ga jong play ki bon ki jing khangla ki don ki jing kli warna ki pastor rang ba ka baburom ki boong bale bi kwa ban lek ni ka kam go jong shudra hapdeng jong kita ki ka jing yaksa ko jong aru ya ka bangan tur shukmat henry ka sur ka jong play ka bangala yo sno du kadang khna manuti wala ban pelip ni kata ndon bala ti nang ta daw ma ya chatmat nga cross the line bat benta da ka jing ai ka jong play ni long ni ka bangi long contribute to the church da ka bangi penmi pastor of the church ti ka wei ka phang ka ju ong ha ka long ni kan di ngidon ya ka strictly patriarchal church in a matrilineal society kamot ngidon ya kan ka church ka ba la penya tang dak kirang ba ha kan di ka society ka jongi ka bangi ki kan thai ni kham yo la kham yo space balai kata kawan ru na kan culture ka jongi namar balai ko bongi pastor beneh ki dor ba ki berpagim yo la mentang ila kham ya ban dia ta kalian nama kata samin ki jing kerana nama kata dak di siar thai perthai kalawai ki to barakat ki blog ya ka mission ka jong Jesus Christ lada pipe je Esther oh si ma hosros wat cross wat wan pula henry oh ya ka lada ham keren mentang ka jing erap kan wan noi ka cross ya kata ban pen em ya ka jadi Dik prabangan tu ngimdan porshu badong manuman lek kan thai ke shenrang pi ke jing ka family ke ye ka sabat unta tata dan por mo benia om manuman lek kita di bawah lek ula jin ula pelkup ka sap ka talent kita gitu lek ula hot ula jin manut man question ya ka call ke jong lek ni ki kai dia nama kata daw na grassroots ka kwai pi namar bala da ani ka tradition jong ka balang ko jongi kalau maki kan thai kim dei ban lai oh kidan gi na ka bible gi bawang gi kan thai kim dei ban kren kun tam tat hande gi dan ki liberating text ki text pe pernah yo gi thai ha ka jo ka bible te na ka ta da wa appeal ya phi ha ka balang ba pen pen ka lo dia la di upola di jo o jo galitia ka nang basan ka khat ka bening kong o ya ka jing bella ya ka jing lai do kres ula ai phi ndai ka jing lai lo nang ta ka do ka jing lai do
one bak responsibility bat ka jingkat create bat kum tatara tenga hot ye phi barok pen kelo ye ka jingmot ka jing perkhat nima play wahi ka jing lai lu pen kelo ye ka jingmot ka jing perkhat ada kan nu ka de ka ban tei ya ka ban tei ya ka ta ni ha ban le dan kan thai dan sindra ki baran ka sap le chata bat play hot ya nga bat phi bang ini participate ban shipenta ha ka ban thau ya ka hima ka jong play hang ni ka bas dang la no nang ni ka bangin saya celebrate ha ka bakut namar ha Jesus Christ wong sendran keliu hang no ka ki hima ka jong play ka don wong wat ong hang ni nang tai ka don ka don no ka jupi ka don ka ye ka jupi ka don ka ta ha ka jong po Jesus Christ wong ye ki sendran ka hima play ka janwan ka bot pan sawan ni ye mang ka pertai ni ya inti bantai be hima ka jong play hasla jong ka ni ka khando na kata kadang ni dan kau masuk thok kai kabalang ni institution kabalang ka ka kenhon jong play ya hak ni ka jing ya program ka jong na kata kadang ko pi bat pen kelu bat change ka system da ka jo ni ka mindset ka jong ni namla la no stang la da pila man long o ba pen kelu ya la de da ka jing lai lo ni ko chris wa ya na ba da pi ngin la man change ka system ban ngin ye trai lang kan thai bat shinrang ya ka ay ka baki shinrang ki mga ban le ngin le la da ngin la mangi ngin le baki kata ka diga jing trai lang kam dai ka ay du te na makata ka dawa hot ni so to spang ka bala kada ka met ka jong Jesus Christ kada ka community of the Holy Spirit kada ka kan hon jong man se makhoy ha ka por ka ba le the buk man se makhoy ha ka kam ki apostol ka nong ka ba aru tram the ta shinrang the lut na kata ka daw ni yan lang sakmat akot ni in yan lang sakmat ya ka bantay ima ka jong blades na jong ni ndo Takublay shibun kong katu kadika pasok ka baki ai bangina mi nang ni ngin pen kelut ye kejing bot kejing perkhat baka do no jengi bangim dai ban pet ban phai din ringin pet sakmat knang ya ka bangila ban nang ye te ya ka lawei jong ka long yeng long sem ka balang bat kem lang ka salang kadi ka badon kam bangin pen kelai ka system ka jengi ko malada ban pasat menta ala da don kelong yeng ka badon te ki kentei sudah ala da let pastor teng teng sat tharai sniuru la ne let tan tong temen basan sat tharai sniuru te ka don kam bangin don no ki kentei ki banye tur ki banye kit banye ba bangengit scam ba ka we ka por kan sa don kalat ka ba ki kentei ru ki la ban yo ya kalat ka ban yo ya ka jing shakri ka ba marangkat ba ka nom don ka jing iben ka bangin sa poi ka jing keli ka ba menta but namar ka por kan don stang ko ba ka to ka ni menen Tinga don pat sa kani kawai kamat kabangin ya tay kani kapor badla don ki nong kali shibet ani ki nong ai jingmut ngin subaban bat kapor kanang ba ngin nom tu ye ki mat ki bangila de ban phia ka wei pat kamat kabangi hap ban ya tay ban ya thir bha menta kalong ba pedeng shibun ki jing e kabangi kum ki kan thai ngi mat ban long kita ki nong tei kumbala de ban pen i mene kita ki jing e la airu ya kataka women empowerment kabala penbana bangi yu iru bala don shishahi ki kentei ki bami ban airu da kakwata ba ki kentei ki di bandon kata ki kentei bandon kata tingin ya pai ken mentana shagini ki laingut ki panelist ki bangi don hapadeng kita ki jing e ki beri kalong yeng kalong sem jingi ngi di matrilineal system henry ya te ktien mano na kalyang jo kayeng kasemru kentem chu khamyo kren Kidon lagi badang bat dekat dustur bagi kentai kim day banlen. Hablet tang kunyi, hablet tang kupa ba kum ta ter. Katu ka di ka indirect nyot ben. Te nang ta habapai sige babon ki benta hakasam ka khandau ka siap ro kum tahi. Ukunyi uhmen rang ba ode bandon. Kentai kon khaduk ba pli wan pet ka mari ban sumar kam don bentang ta. Patang syuk hampakla la syak kan hiet hukunyi la ne la syak kan hiet akitu ki men rang ba te kata ka de ka challenge ka ba ki jing e ajung ki kan thei anis ta ka buram ka pin kup te la snow ko bangil along kup ki princess henry ka e ka ba japa ka long ba knyot ben ying ina shilendet psychologically ka bangi ngi snow bangim dondor te
Hagawai kaliang is ngolong kiba yo ay kajingkir ku bagadon kata ka women empowerment. Ringen pai sigini ki panelists. Hapadeng kita kijing hapadeng kita kijing kendo kiba harukam. Hato kata ka women empowerment. Katray kam na kilong yeng kilong sem kajangi. Katray kam na ha ka balang jangi. Katray kam na ha ki lang kasalang jangi. But kin ay ro ya ka ay kajingmut. But kin ay ro ka ay ka lat kalinti. Kenang bagi kum kikin thay ngin yo ya kata kajing pen kupor dengan stang siya ni kong Patricia. Hakading iday bat kani kajing kali kabay iday bat ka women empowerment dengan sim i moderator di lakran kandia da kajing iday bakayeng kasam dengan sim nakaliang jong kabalang ngalak bandong bahak kabalang ti kani ka women empowerment kampat rekam. Ngayon ikam don jing kita ay hiru kata ka women empowerment kanang bakabalang kan pentray kam kasuyad le siya ka imlang salang ti le se kala bandon katukat ni andre bandong hakabalang hite ngayon ikam don ka walang ka kumki kantay nila celebrate ya kan ka women empowerment ray hakabalang hi hakajinyo ijo nga ka klempat tray kam kadi ka women empowerment. Kong moderator, kajing ada ho yang menjur kajing ada kapalang, kajing ada women empowerment. Watlah ho New York taki Women's Week New York kini kilat pun kajing sengken hey, ndengi dang ne haju. Tie ndengi don kampat banyak empower para mangi, kumbangi ong para kentei ngila. Dang don kibo ong ngampat ide, kibo ong menegi. Para mangi hining kong inong ngam ide sisien aku ikasien. Hakaway ka jingaseng, iwe ilong kemi, iong ngate. Nampat ide yano ro banjit kum kita khat komiti balang nak bedeng ka balang jongi kum kita ki para kentengi ong di kum kini kim dei shu ban mi indre jing shisha ngim dei namar sakawei pat kadang jia dang shen ka I wei I long kemi ong ba pa polis sedang ro ki thlun pa kam ro ki mitanat le ki yang ki bun jing bakla ya ka jing jupa ya kata pan ong ki yo lat ne ka tu wi kren ne la dengi ai lat yo ki bha ka ba don kam ka long ngim pa yo lat kata ka long ka balang Habis kerana ki yang kesempat nganget pa kila bandon ki jat yeng mentah bangi ong kanikum kajing ai ngilap nok women empowerment ha kajing day what namar ngi ki matrilineal ka kala ban day ro ka way ka daw jong kani kajing kadon ka threat la ban ong mo da ka purom bala dangin ai bor no ka thei ngila du bor lupa jaj rum yo kisen charno le si kum ka tar kala bandon hanrei mentah kadai leng ba nganget scam kadai leng ba kajing pasiau jong kilong kemihi hakikini bobat ka jaka ban sam ki jaka puta om dei shuba ai dangi kun kan tei om dei shuba ai dangi kun khadu ti ha kajing ya kren ya kini ru om dei shu la bon ba ki yang menta ba om dei shu ba tang ukini nagi dang don ki babat ki dustur ko ong mentan ya tho ka kun na jong lene ban pen ya tek tien ru ka kemi kala ban len yan rei kila don ki lat ki la don ki jing sedang ya kini ke women empowerment kam tam nganget wadlangin ngalak ban ong bangim da kidon ki banong bat an kinong ki advocate si ki ba kam tip hai kan ni ha ba ni kum ki school ngi training la hikai ba yang ngi ba kadang ka an te persya ya kan ni ti kata ketika empowerment ka buwan na ka liang jong ka an kidon ka ba ngim dei ban ki jing no si yang kman na yeng la ni na ka balang la ni imlang sa alang dang shen ngene kendo iwei ibo ong ba ka balang presbyterian da don ba IQS Jayu, dia kum kita ki AKA ngidon kamban berkat kan, bahkan ni ke women empowerment ka ba ngi sudon ka an kala don rei ngim pentri kam ngiri tengan hangtam. Andre ka ka ba ikong moderator ngatara ikli kum no ban ai jing mut nei kum no ban le lada hakum mai kini jing kinon ben. Ngi ka we ka interview dang shen hakane ka jingjah Manipur. Ha ka ba itu I kerteng berkadot mo ikli ya ki arngot we kuki ban I we meitei. Bali itu samla kuki ong bangam dan jingkermen syu ha ka sensyar kadar kat ba utu samla meitei ban ong don bet ke jingkermen deka ka bangam ban ong kalong ngidei ban don ke jingkermen deka ko ban ai burom ne kini ki tua mo ka riat kita ka outlet ke manu ban kersan ki dikum kita ki ba ki don kum kini ngidei ban yarap la da don ki babli ni ki la da don ke jing khang la
dia kuwe ka jingjar o kasam ara kendai ro tu ngai ka news ka dina kita tanjung ni matarashan itu ilong kami ikerteng ikong marshal ka seo moy ung ya up kita skim sorkar mo ngi up ha ban yo skim sorkar ndri ini pat isnahi ya kapan kana bat kibrio ki bhashnong ki shnalem bat yo award ro hado ka national level to ka award ka baki khot ka women champion kini ki long ki ba ka tu ka ni ki nuksa ki ba ha ka balang ro ni ban thau ki outlet ba ni ban wat ka bon ji kershan na ki be dei jingmut la ngi wat ki ba me dei jingmut ni du lat no shubu ngi persang ban le ka no ka kut no ka lat nang tang ngim dei ban ye siteng ku mangi ong maneng ya singi lit no ban namad don ki jing pen thut bat ni ban yeng ban le persha ya kata ka jing yo siteng mat ni ban wat kum ong mane ba kum ka kan thai ka start ni hab ro ban pulie ki an ki ba mi ka ban mi ki singi ha ki por ki bala dap men shwa you can take dan bon ban lek school umsha dari menta om don jing khang shu ki kan take menta ki kan take la don ka vision la don ka mission han ring dang sa itu jing mo traditional ibangi snow bet ba ki kan take long ina ka ka daw ni don kam ban tip ba kam sim la mi kum ikong wanda mentan ba la da kam mi nak balang le se menta ka lat ka la pli na ka an dia ka la khang ka an ka la pli ki kan take ba om dei ban nyo shi lang khamat ha yen ha balang la ne ha im lang salang kala la dei ban thu sor dal ki kan thai ro tikat kum ka an ka om dei tang ka an sarkar han re ka constitution jong ka Presbyterian Church of India shai kedar ngam tip balai kami discuss kan ni han re om shim la khang ban jit khat committee balang kan thai om shim la khang dei na ka ta ka daw sa don na kasinat sa ngi shispa lai ko samut menta kasina sep ngiru kata ka we ka lat ka bakala le ban ai man siem ni pra kan thai bakan ka don hanrei om dei ki kan thai ka balang ka mo ong ne ka dei ban yen te nget sem la kran jrong lang tam don sibun le sen rek le sibun tak kita sha le sibun nak sibun rap ikai ka ba ikong pendet ni la ong ni ka por ngangan poi be ka san perkhat jong ka kani ka contain women empowerment le ni ka philosophy le ni ka san perkhat ble ka theology jong women empowerment nga kham solong wit pi ban ong empowerment hanga ken ngam tip kiwe ki so kumno namar empowerment pilong powerless don bono bon ai bori pi kamomot ba pila mut pai le di ba pilong powerless you good for nothing ten takadaw don bono bawan ka bor mana jrong ka og shim kani just a token kelong tag gift shim kani sai le kat bomon ngapan la ong ba ka change come from within ka change kan mon nak empowerment la don manu bawan empower pi ban change ndre ka change ka one from within ngatrai ni badan hang ni mentangi sungtu e kata ka jingkela ka wan nangi te iwe ke badan nak ni ka jingelang wala da ka jingkela ka don ka di ban sedang danga atrai pha revival ai kan sedang shwa nanga ka revival ka di ban sedang danga ti kam di man don bawan manu tang uple bawa ban empower da ka jing don ju men sim bakoi tang uple bala unu briom la ngi create ka hierarchy te ya kan ni ka kendon buktai ubah shalor udi ubah klan di ula ban ai bor ngi ki batlot cepo tien rai ga yu ke jing pule jongi nga syamba kadi ke jing kelah ka bami na po kawan rai ka jing bahan namar uni na po sung thu ila ka jong ka bor te sung thu ila ka jong ka bor mama uru don ka bor kum bang ai ku ni ku sa mene kitu ki bor ki bahalor ki lamut ban ot pe itu ki dieng ndre ki di ki long kemi ki bayada da ka bakudop itu ki dieng badam sya ki kani kadi ka resistance movement kami nang ti na grassroots Teka change nga small ba ladang yakran ka empowerment nga so ba change ka come from grassroots kami nangi iway kata ka digi so ko bishu ta kublay shibun pastor kata bat ya baro arngot kini ki panelists ki bala pensyai halor kani ka benta ka poong ba hapde ki jinge bangidon ro ya kata ka women empowerment ka bangi laju yo sngo kini kisingi ke bementa tingi de benyo e kata nang kong ngi de ban sulthu ide ban don ka identity le de ba bingin yo recommend sim ban ong ba ngalong ka bebet ban le na ka benta bantay na ka benta ka long yeng long sem ngalong ka bebet bantay ya ka balang ba ngalong ka bebet bantay ya ka imlang ka salang ngin bret ya ka to gijing song talat ban ong nga ka kentay ka batalat nga kentay ka baduna nga kentay ka babet ngin bret ya ka tan ring ngin ong ublay lapan ko bori nga bat nganya sakmat gin up ya ngide ban siya ka empowerment ka jang ublay hoy ka anja ka sarkar ka don namarba ka ha India jang ite male dominion society
kan thei dali okurim ta kamut kejat kenjat lahap ai sik kan thei tang mangi kan ki khasi bo bleu la kur khukar pang tang ba kumbal adap ong mendingin nampai phaidien su situ ti kabi di ba kabalang kumbal adap ong mentan balai bagani ke jingra khe jubili jungi kaslam kadir namar bangim yo ya kata kabor jungi ki kan thei hapan bor nakirang ba hajing sisa la apil na do kasnam arpuai kumbal adap ong secretary yo last moment snam arajat arpulai tiga dika ikan dia ketika jing sak nyot ben yang ikan theng ikan men scam bagum kini ki ikan nom jasu nyot ben yang ikan theng sak nyot lang sak balang nong saulia tang ki por balengkot lahap ya ka ban pen kre bat ban pen dep bat dum bat dam iki ya ka dika kam nak bentak ka dika jing rakhe jing ikan abon ring isu ai kublei ni dak lada ki ong ketua moderator ke besniu rom lele hab ai kublei dan kandiat ya assembly nomor ba shu ai la tang kandiat takapor balengkot jaga bengin yo bende ke grand celebration henry ini yo ban shule lemu leman tong ini point no sa kuwai pat ka benta kata kalong ka last part jong ke discussion ke jungi bat chuaban point sa tayo le si ko balada ban ai lat menta mene yo le si don na pedeng jong tang bahap ong yupi wat grand slam Shawon kashwa ban at ya ke ek liong pastor mentan kanega conversion from within metanoia ka bangi khot ka bangi change hi mangi kanega jingwan manong empowerment of the government the empowerment of the Holy Spirit they can get tangi definition of equality namat balai nga kwa ban kan handi ka long ba ka jing teng ka jing pen ya ki kan thai bi kan room full time ministry ka wan na ki para kan thai ki jongi namar ndai beli leidu namar dik system bag dik jing bang sung thu take away ka bang chukwa bandong kanong kumdong in define na nengin batay sa phang ka jing mariring kat deng kan thai bachinra kan thai bachinra ngi mariring kat beli pamthar mariring kat henrei kata ka jing mariring kat ka bak kan thop ya ki jing ya he kata ka ni ikot ka dynamic organic equality kamot ni ya he tang ba nya accommodate lang nya kedup lang lada menta ki jiong ki pastor kunong in thong in ordini kan thai ki bakha ki bapun ki haplech ki jaka ki be nginum leken ki batlek sinrang ye pher ke henry ka jing pher ka ba kedup lang ka ba embrace differences ka ba yong ka ba kedup lang ya ka jing pher namar kan thai bat sinrang nya pher nya rang ka mat jong blai halor ki jing pher nya rang ka mat blai mau blai thau pher ini kan thai bachila nak takadaw la dakawan na jing persya na para kan thai na kwa ipi pa pinya sung thua bahas pang data baki equality ni ka jing ringkat ka bak kedop ya ka jing pher bat ka bawan rapat ya ka jing trailang Kublai sibun pila penengkot sisa kublai sibun kong te dan saiwei bamut ban keren tongin ailat ele kat bala ban penengkot te sobha syadian ni Angkau an phaji we neki panelist kata kong Gloria B. Boschna halor ka nikopa women empowerment hakabedi ban kapalang ti ngasukwa jimbon halor ini malbang padasto ha ka kumno kide banjir te kitu ki nawan pensai kim ju ai jingbot de kim ju keran tak kan dia ru banong long banjir yagi kan thai ru pi kata ka dei ka jingbom snu thu jongi le si ru kum ki khon kan thai bawat mangi kan thai ru ngim jit ra yagi kan thai ngim jit te namar ba amdon ka jing pensai ka basai ban ong ba yagi kan thai ru la banjir te re kat kum constitution hi kam don te kajon ki don ki jingjia ngam dat kam dei sa balang jungi de seki wai pat ki ba ki kan thai ki sa jeru don ba tho i kan thai ru re mchu pen mi kerteng ra mtip kat no re ki to ki ba yan yau ki ya tho hi don ba ya tho ki don ba jet i kan thai ru tang bo pat ba te tep kala su sa kut tang ki to ki nong jet ti kata ka dei ka jing khot ben ni la ban ong te le si kong bakor ibala experience ka ni la ban kampen shai boleh sibun kong jing sisa ka jing pensai jong piro nganget kala sai hin dei ten rei kan dia balai ka jing keli kalong balai ba ki wei ki balang ki empat jet ni hap keli mangi bala jet ya phi balai phi jet hi para kan thai
balik pimjit manu banyak tu balik pimjit kong hakabedi berkata nam pajukam yo semua ban announce te yaki kentai bakin you kan kinjit takada dah boleh sibun kata kadai kau wain deh ka constitution kam khang i pastor i menjur ngilai pasiau pangilai puliro ka constitution jong kan dia nadu syajar kandai sepan rupusan habala ka don ka tu ka jingtho ka boong lada ka balang ka don kam ya ki dukhat komiti balang kala banjit na pedeng kiri dukhat ki ba om dunai ka san snem om shimla don kenthei nation rang bat hakata ka snem ka mau plang presbytery ka yo dukhat komiti balang kenthei bat nadu kata kapor kala hiar perteng haka sunat sepni haka pementahan rio tuli ki presbytery kidang don sa ki dukhat komiti balang kenthei bat ladangam bakla ka dei haka PWF ka blok kri rian haka ba ka PWF ka sya yang aban jitu kana dia namar nga sngo ba kan kan long ka we ka lat ban ra ya ka jing trai ji kan thei hang tu ka PWF ka pan ya ka sunat sepni ai ka number jong ki kan thei ki balong dukhat komiti balang hang tu i kong chairperson jongi i dei me i ba ai ka teng sunat sepni bat iyo jing ken tang sau pu arngot mentau snem shispa lai pu sau shiphouse nem ka jinga per tang na ka kolom statistics ka I mensiam ka Presbyterian Women Fellowship shaki contain a lot of consultation but ngam tip ngang next kamba om dei tang ka jing roi ki number hanrei kala roi ro ka jing sang thu de ka jing mot ka long ba balai umjit ka constitution kam khang hanrei mangi ngi khang ila de ko ong pastor ngi hap kala mangi nang ni ngatip shai ngai kenduk bar khmat ki bo ong ngate ngam jit pidon nang ni ki khat mo ki bala ong yang ngam tre jit ki kan thei hanrei kata mlilei ngim me persya ya no namar kita ki kan thei nation rang ki bang ngim mon ban jit ka dei ka jingkren ka jing ublei hanrei don kam ru ban pensyai namar wat ki teman basan ru ki kan thei om dan jing kham kan thei dukhat committee balang la ne kan ni kalong live streaming ka thai sa don ki pasngam hanrei ka long ka jing shisha pastor Christian ba ka constitution kam khang hanrei hamman la ka bajit dukhat committee balang hapo ka district jongi lani siki jaka ke ba don dukhat committee balang kinnum announce ba wajit ki simrang yagi kan thei hanrei ha ki bun ki jaka menta ba ka jing seng kan thei sinot lele kala rung hitu ki questionnaire ni pa questionnaire badong pimon em kila sedang ban announce wajit di habang le chakmat ka don ka jing khang kan jabat kata ku mangi ong mene lada om don gini kejing ki enem ken mau ban ong ka ken i ke er kan thei ndri ku mangi ong ni tur chakmat ngin persang ngin ya le ngim dei ban give up namar ngim tep ha ko ka si constitution kat khang ndri ngets khamba kan ya chak ke ka ba khamba bat kumbangan penbuat di pastor kan sedang nang ni habangin le phai nang ni la depan bana wajit ni ong hapo am siam ngin duai ba constitution ka sha ngin duai bo ble kedau ke ni ban jit college Kublai shibon kong nget ba oi dang don sei wei ba kwa kali kata hello kong dengan suku ban kali kunne ya ki jingkran barot do mene ngasno PBS naka constitution kebumbet ke constitution gede ba long napelong ya kahi damangi kibriu te habangi kren sufang ka women empowerment generally kebumbet kadan himta te habo phai ba chakabalang ngimda khamyumi te hato kane ka don em bat ka context na po ka bible ba ka don ka kinja restriction ya ka bangimyo ya ki kan thei ba ki play ya ka important role hapo ki yemani ki jogi tong tharai kata ka benta ka ba ya dei bat ktin blei ba kham ngam ba dei an ai la di pastor la ni sigini ki tangin ai ni penalisi pastor be in pensyai Kidon ki belong constitutional. Kidon ki belong theological. Dan biblical. Ti ka ktian jong oblei hi ladang ye pek ba ladang ye thir ba ladang ye ngam jeliu kampan ka discrimination jing syaban ong dakumbai pan. Tenrei kala syumi ka tradition bakani ka tradition kami leng ba ka theological interpretation the text particular text kan ngono text pishim interpret ya ka nakabenta kejing songtu kejong pi bat ikani kala long tradition te ka balang jungi babuan hi ngila syubut iki tradition ki basula syuan pateng
Namar Kim Julek mensyua tinggi melong ban lek mentah. Namar balai bom Julek. Bom Julek mano bom Julek ke long syua. Ti kita ki long tradition. But ki long tradition balai bagi base nak interpretation jongka tian ulai. But ngasmo baka tian ulai hi ladang ya ken hi ketu jingkran jong apostol Paul how Chris undon jingi per. Tarai la biang mo poru kala nang yan. Te kublai shibun pastor ya ka jingi share lem ka jong pi ka bede ba kata ka benta. But ya ka constitution hi la BSc da ka Bible. But kumban shu benrap biang namar ngaru ngala da ban mat. Ya ka jing syak nyot ben jingi kente ya ka snam arjar khat pra. Hakapor budget dekat komiti balang namar ngila ayat yang jing seng kente sinot ban jet no iki kente ro. Ta kata kapor bawan pensai na kaliang kita men besan juga district. Kiong nakami kiong day banjit tang yakirang ba. Tinga ngale kumno tang kali kan yung por ba ji sai ngong kutemen besan kadon ne em kumno PBS na ka ay kata ka benta na marang she don na ka ji sengken thei te na ka ji sengken thei sinot tiki ong kila penslur ba di banjit yaki rang yaki dekat komiti balang ban don kalat banjit dekat komiti balang kiong em haka presbytery jingi kampat judan kumta te layak kali biang ta bat kai ka ba pen sngau no men sim shushu kalong bahadin jong kata syak keno bangade ka belangyong namar bakali bat bakwa ban yo jing sai te kum kata kai kalong ka ngasya yo ya ka black remarks kadi ka bakwa bor kadi bakwa ban paunam ya ledi kwa long takot komiti balang ya ledi nganget ki babun ki kenthei ki mat kum kata ka jing jen re ka bangin le nang ni sakmat kalong ba gidon bla bandon ya ka nongrim ka scam gide ban kan mau bo blay long nong kupun ko bor jing im de temen besan de pastor gide bandon ya kata hap long strong in mind strong in spirit spiritually strength gide bandan de sakawai pada ka bide namar ayat bun bha ki balang haki women Sunday bang yo ban yakren wat ban pendan pakam pulpit ro gidon de pi benang khang kan them pet ban kiyo ka pulpit tep ka don ka jing ye pher yu te tong ni kali hi dale balai ni penrem dale de balai kai ka jing ye pher jungi kumbala da ban pensyai man tadi pastor ngilong mare rengkat ban ngas kau tenat ba syete syawes am ya ulok ki ong umare rengkat kabamot ba ngilong equal te kata ka de ka bangi gide ban bes kanya ka jiga lenti jungi ban ong bet mare rengkat tingin poino sa kabanta ka bakut na mar ka por ka ayat da nang yatay te kadang bun ha tingin poino sa ka jingpen kun but ngin ailat ikidiki panelist bakin ai ka conclusion ka jungki ngin sedang biang na pastor bat kum tada siya ikong banet bat hakabakat do ya ikong GP Posh na Aku beli shibun moderator sa isin pat bade ka yen baro ko way ngangam don shu ye iban keren shibun ni Henry ka way ka bang shu ima nakabenta ka ni ka jub ka jungi menta bat kerpang ya ka ni ka sensyar kadar ka balong hari India menta ka bang mangile se kum kiriu kan thei wa kum kuikun kan thei kum banang sumama ya ngide ban long bat kum ka balang hi baro ko way ngatrangi hamban kendit benriu ya ka jing thumu jo ka ni ka sarkar menta lada kawan biang ka bor house nam arpusa banon ra ya uniform civil code bat ka uniform civil code ka di ka ban kata ha omtang ya ikhtiar jong ki kon kan thei ya ikhtiar jo ki rangba ya ikhtiar jo ki dorbar shnong ya ikhtiar jo ka culture jong ki kasi bat ka balang hi baro ko way hari kasi jantia omtang ka balang presbyterian re ka balang baro ko way ka balang kristan baro ko way ka badon hari kasi jantia bat ha ka jella me kala ngatrai kiwe ki jella kum bakalong menta ki lapan pau ki jing persya jong ki ya uniform civil code la kalong hanagalan la kalong Mizoram tang hangi ka jella jong haduk menta ngimpat ya perkhat ngimpat ya ong ngimpat tip hero kai ka tang uniform civil code ngatrai nang ni bangimi nang ni ngatrai ngini ya pelut ipor kendiat bani pulih siapa ka uniform civil code balada ka dei bandon ka movement mo leng ba jong ki kon kan thai benda di bandon ka movement ka ban mi syakamat bang ong ka uniform civil code ngim dei baron ra kanam dei ban long ka reality lani ka jing sisya ka ri ka jella jungi kata kan rap ini ba namar bang beli ka kani kata omtang ya ka balang ka taru ya ka 6 schedule jong ka constitution jongi ka bal ailat yang i bangin yo ban ban i kendo ki siap
Kumbalong ilong unong kenti, ngibat kenti mangi ka kendo ka siapa do mentang. Hagi tribal land jungi, rela da ka UCC ka poi, ngindo wat ka kendo ka siap. Bat kino ki jai benriu nang no kila ban thiet kendo thiet siap sini. Bat suki kum ka jai benriu nginja la ka ja. Nalong ilalong ka pa ka jai benriu ka barit, nginja la ka ja ha ka nika uniform civil code. Te kata ka di ka jing penso jonga na kaliang jonga bana. Lengba ka ni ka jing kendo, ngin leit ru syakmat mo ndaki movement le ni kino ki jing ya kendo. Ki bangila banile persya ya ka ni ka jing temu joka sorkar pedeng menunra ya uniform civil code. Bleshibon. Kong moderator ban ko ya kan ni ngaso ban ong ba in ai man sim ken iwe pat pedeng kini ki baro kum kin nong tei ni don kam ban ai man sim mar ke liang kanang pangila ban long kin nong tei ki ju pres hot ko mangi ong mene ba habangi tei ya kalong yeng habangi tei ka balang habangi tei ki imlang salang ikan mau bangi tei ya ka hima ublei kan ni kam dei ka jing sedang dei ka ka great commission ka ublei pa yang iwe pi iwe but ai bangi kum ki ken tei pedeng ki jing kendo ki popun ni dei mangi hi ki ban tei ya dei mangi hi ki ba sei ya ki ni ki khat jo ka balang ki ba ong biang mene knyat yi ki kentei tingi don ka mat sang tho ka jingit kle ka ba kum dong i don ka ublei hi ula pen ko bor ko ong pastor ka women empowerment ka ba kum no nei dei ublei ula pen ko bor ko ba mene ba sedang ni la puli ka proverb khat sau i wave ka kentei ka start ka tei ya ka yen ladang is ngau ngim i thu ya la jong ka dor ngin nam la ban tei don ka mat sang tho ba ublei ula pen ko bor yang i ban ikan mau kumba ni la sei la shnai ka im tang ka kan thei hi la sei la shna na ka do na ka shinkrum jong uta uba ie jong ka te nak ta ka dang khemi len ti ba ki long pa kin long ki ba ie ku ba presu ie ka balang mat la dang ngim yo kum kita ru ai ba ngin yai long kita ki nong let kurem ki ba ublei ula pen kre na ka ta jongi kanang ba ha preng ki jing ngin yai jok ha preng ki e baro ki ba ngia kan do ngin yai long ki nong tei na ka ban ta ki ma ublei ku le shibon moderator ka wai ka bang akwa ban kum ka jing ai man sem ya baro kolong ba kum ki khon kan thei tungin bod ya ka taka jing khot ka boble la khot yang kum ba I kong wanda I loong habangi kum mangi ki bala let sakani ka jing pentibit ya ka kam dei bangi ngidon ka jing tumu kum bo ong no bangi mut ban long pastor ndai ka taka jing khot ka jung ble yangi ka ba ai lat yangi bangin chu ngap jar ni ko mu ya ka jing khot ka jong ble but ni ya chakmat ban ngas ngo ban kan tu yang ilang baru kum ki khon kan thei ba wat la ki jing penwet ki jing penthot ki jing khanglat ki don handai tungin jubab ya ka jing khot ka jong ble ni ya chakmat ha ka bangin pendap ya ka jing khot ka jong ble khnang ba habang ile ya ka wan ka jing sok ha ka min sem ka jong ble ul ko Kubleshibon ya baro kini ki panelist ki bala penkut ya kini ka benta juga jingi thir ka jingi ha kini ka no phaisi tingil yo shibon ki jingkar khu lengba kini ka panel discussion ya ka ba ki sen kan the KGP assembly ka labo ka ba nangni ngin mi rengkat ka jing penthamai ha ki donot ka jing penthamai ka men sim ka jingi ba ngi de ban yo ko reladi ngi de ban shim ya kata ka jing soket kli bang bo bleu le pen ko boringi da ki jong kani ka perthai den ringi long ka badon kami gi long bangin long shlur bangin long ke badon ni ka nong rem ka scam bat ban yang ka jing shisha te kum bala da ban ai jing mod I pastor menta ka be dei bat ka tu ka uniform civil code nget scam ban ka liang jong ka ji seng kan thei ka GP assembly kan thaulat thaulenti kum no ban pen mi ka movement ka be dei ba ka ni ka benta bat na kaliang ka jing penkut jong ikong BW Banet gimdei ban ong ban shuhun ban ong bangin tei ya ka yeng ka baken jado lani ya ka imlang sa lang ka baken jado ba ka balang ka baken jado an reto ngin yo ai ka min sim jong ka jing shampang ka jing start ka problem ai da ka jing thmu ka bangin ong ba ngin don ya ka min sim bangin tei ya ka hima ka jong play bat kum ju kum I kong GP Poshnaru I balayai ban yengi banang ni syakmat tungin long kita ki kan thei ki beslur ki ba start ki ba bleun pendon kam happening ki jing ki ba bon te kala long ki jing bentoi ka ba khrau ko be shiboni ki jing seng kan thei ki GP assembly ka blo ya kan ka benta ka bengilio ban ngam tliu bat ngi scam ba po je ki snam baro shi snam ngin dang don ki ni ki program ki ba pair ki ban ai men sim para kan thei ba ki ban ai
Oke barwana aro ke jingkala ke jinga lenti ke jingi. Tinggal poi se ke benta ke bukut. Ublay na ke benta ke puram ke jungo. Amen. Ya ai kublai shibon ya kini ki panelists but habangi pet pilaya sha score bha tang kendiat ban shia ad haka e ke ba ngilai yo sngo na ke benta ki dorbar shnong ki jongi ki don bon ki dorbar shnong ki ba pediang ya ki president but ki secretary jong ki sengkente but seng samla ki dorbar shnong mah ka shnong ka banga don ngaru commission compound hak dong mau kharu ka bahajan jungi but katto katni ki wei ki dong ki kente I president but I secretary jong ka sengkente ki don lang hang tu ko wei pat ban pen shai de haba ki don hap kren mo mdei tang ban chu ngap mdei tingi kerpat yen kitu ki badai ba don lang kum ki presidents ne ki secretaries jong ki sengkente haki dorbar executive committee jong ki dong kin ya kren kum jo haka balang ha balang ro haji sengkente balang I president I chairperson but I secretary jong ka balang je sengkente but samla parabor ki don lang ha ka isi jong ka balang ngam tip ki balang jong pi le kum no re ka balang ka mga don nga Maukar Presbyterian Church but ki wei ki yo la kum jo ka district I chairperson secretary district ka presbytery chairperson secretary ka presbytery ha ka synod ru kum jo ka assembly ru kum jo ha ka PWF ru Presbyterian Women's Fellowship ru ni don ka ju manganga de I ex chairperson jong ka Presbyterian Women's Fellowship arajar khan ru do arajar khatra but bon sin ye shong ye tai ba but ki rangba but ko bi ong I bakor mentan ha ko por ka jo I kong pul tiu so I blal klat no ila persyang ba ban wanra ya kani ha ta ko por I ide na ka ki PC not sep ni ide I chairperson jong ko PWF. Hak PWF ru ngi ju ya ter ba pun na pingai I wat nak riboy wat nak pedeng wat nak sep ni mi ngi ru PJ1 regularly shaki PWF but ngi ju ya ter ba ya kini ki points but ko wei ko ba ngi ai ba kirang ba kin do perkhat ba no mara ba ki wan khadu na ka WCRC kata ka ko World Council of Reformed Churches ko ba kilong man ha kani khadu arja khatra ka synod jongi ka sem barok synod jongi kiyo ya kata ka order ngila ban ong ba ki David ban ordain ya ki kentei lada kim ordain ki kentei kila ban sha suspension ha ka WCRC ngilai wan pai ngilai keli ki rangba ki jongi ngilai ha kono ko rukom pin le ban pin ordain ne em ne pin ai ki rukom ba pin bypass ya kata ka close jong ka WCRC ni dang up ya ki rangba da ka jing duai ko mangiju kren bon sin ba ni duai kam dei ka por ka jongi ka por ka jong ublei ngin duai but ngin IT ya baro ki chairperson ki secretaries nadu ki balang ter hadu hajrong bahaba ki syong haki committees bat ki rangba kin sngo bah ban kren ya ki points ki issues jong ki kente but bun ki kren ba henre ngimtip bah ngap na em ki rangba mang ni rubun ki kente ki badon hang ni bengiadon ha ki governing boards jong JRTC ngidon na ki governing boards jong hospital ru ngai bun yedon hang ni ki kente ya keren barobor kita ki points lada kedai jong ke JRTC makane kedai ka jingseng kente assembly mo te kini kedai ki projects jong ke assembly lada ki hospitals ki jongi ngiju ya keren bon sen ba hre ka syong ha jing penia jong ki rangba ni kum ki kente ku bong I pastor ba ni hap bangin do perkat janai ke eken kata ke woman empowerment nama dan isu sengap jar isu long tang ki beautifying faces ha ki committees dan ni ki bersulit syong men pen bah breu mah itu ki committees tang men pendap number
kalong sep nadu ki balang hadu sya bejrong tam la kani rung indang hab elech sethi sya kutayam na ko benta ke CCA kata di Christian Council of Asia ngang represent ya ka PCI hang tang in late hauni Oktober hang tu rong apet ki issues ki pon bah ki badai ya kini ki ju ki bangi ya kren te ke bi ong bakor mentan ru ki questionnaires na ka jing seng kan thai KGPC not sep ni la pha she pi bro khoi but ni request pin ya pen phai gitu ha ko por kan ngin yo ban tabulet namar ki badon hang ni bun bhai ki dei ki bayar rap bha ban tho ya gitu na ka editorial board jong ka KGPC not sep ni but nangila tabulet ngin salak ban ngau tho ken para kan thai niasya ningim yasya para kentei ngisngau ya hap ningim so ya hap nomor ati how bakut jong ka baro ka dehi ka personal touch ka individual marway shimet ngin lecho blay baniyang hakmat ka bematron ka jong o ka judgment seat ngim de bangin let kenhon marway to marway ru to ai baka individuality ke jongi ki characteristics ki jongi ki baro ki bangi ngitip kumalo ong mene Galatians 5:22 but ki way baro ngin don kam ke bangin don ini ki qualities kenang bangin ya chikmat bangin ong ki kente ki nongte ya kalaway kalaway kubangi ngikwa iwe ngibun ki kena samlang ni kiba below 30 ni la ban ong below 35 ni tela khamya no comment ki lawe ki bangi ni kemi lenti nangi shwa but na ki long din ki jongi individually ngin ai jubab you play but kum ka KGP assembly ru nilai trai bun ki project sementara ka project katai ha VTC ka vocational training center hanong mensong bun play one visit so bahaya duai ya ketu ke vocational training center hang tu ke bangi I training ya kinong so jan badi ke music nang tangi dang suseng men hakane re counseling center bro khoi pipilais ya contribute lai donate but pilai ingi lai sedang ya ketu nang ta ke BEMS ka Bethel English Missionary School ke bangi don hang ta ya Chaprigaon ko ba ya lek sedang kijong ikong cherry bedon hang ni ban sakren bochna kong daisy kini baro kidigi projects kijong ni ki kentei hatu ni perkat ke kalawai pat ya ki second line leaders kijong ni ki banwan hadin jongi ni ki third line leaders ki banwan hadin kijong ni penkre ne ya ki ha kaktin kejong ublay nomor ki baro ngidei ban base betik ha kaktin kejong ublay kumbala kali irang ba menena din om ha ka constitution ka bible ka de ka foundation ka basis ka nongrim jom ki bangi ngile ni ai kublay ye ikong Aphira ye ikong Gloria ye ikong Bakor ye pastor na ka benta ki babon bah ki ba population but ngit scam ba ublay unang ai bor shu ipi haki baro kat ki ba pinang ye tray na ka benta ko burom ublay hagne ko por ngin ai ngin yo ka jing pentip ning kong na ka KGP na secretary jong KGP assembly berbaar na ka balang kini kilong kijing pen bena kabening kong hadin malawai kani ka jiseng panel discussion kandon ka jing pen kre ruai nakabenta ka choir kabangin sarwai lasai aga jing seng ka shibijisteng teng karpat igid khot bat gid likit sing song habana sa shipor hakapon rusteng menmit shibit lemit kandon ka jing seng pajba ni yung mani nriu baji adu rusteng ini ok jing ruai penremen sim na jing seng samla balang so ratua i chairperson hak ni jing seng di kong Mrs Dinong tudu belong iwe ni ki ex chairperson jong jing seng kentei assembly puli duai di Mrs Rirta Lau
i belong i chairperson jong ka ki GP snot sep ngi jing seng kan thei ngin lum ye jing ai ngu bat ngin yo i kwaya na ki lai tali jing seng samla ka bening kong na ka balang so ra tua ba a na ka balang mau lu bat ka balai na ka balang mau smai inong kren ha kaneka jing seng in long i Dr. Miss Inolin Lengdo ibri wei na ginong hikai jong ka RTC ka team in kren halor ka team ga baong ki kan thei bat ka men sim jing shakri hadin nga tagin yo e ka jing pan bana bat ka jing pan wai kong chairperson kini ki long ka jing pan bana po Kini pat kini jeng pentip nak yang jongko palang, bah hadirin belawai kanika panel discussion, kum kapalang ni lapan hari ya kasah, hari ni apalah, dia nak bentak kita kini lekis kemengalang dalam setiap kita sobah pat yang di sejaga, kadang bagi lawan, pak saya gitu yang jongki para bangit, kadang bahkan bersuk kepi bagi lawan kembali on, saya lah kejong hidung, dia kita dulu kini sahaja ini nak kalian jongka balang kibang ingin lah ibu untuk beranda dalam kini bakwa macam hilaman leh kota dia kumjuru nak kecingnya sengsam lah kita ni kipen reh kibah kin labu waktu dia hilaman yang kendu itu kibah hilabu tinggi kilo ya ko bawai no ngi ai kuble ye pi baro iwe na ka benta ka jing ron rungkat ka jong pi hang ni na do ki the court ki delegates but baro ki we don rungkat bat ni but ngi scam bo blay pentrei kam yengi iwe na ka benta ka burom ka jong u ngin ye rwai ka jing rwai ka ba nro spotlight po sao try pelat tak bakerku ai la kecing suk hapo ru bar ngakerpat i pastor in snow bahaban duai benwai so bangin ye yang try pelat ka bakerku ai kecing suk hapo ru nakama Gospel John me angin banda kabangu tu banda kado no jongi dakajing skobha na namar kajing dornkat kajong me lembat ngi lemba kani ke por jo kajing syakri ke bangi layo kendra be lemba kani ke panel discussion inget ba kani baro kalau kajing pensle kalau kajing alam kajong me oblay bagi duai namar kata ya ka ba men penmi yang inang ni lemba kajing kerku kajong me ki bangi layo lemba kani ke por lemba kajing ai ka badap yang ka badap krohai jo utrai be jo Jesus Christ
Kajing it kajong ublay na bom jukut sigi bom jukut kajing slok ka pentengan ka bayai alam bayai kerku ka bayai kai kajong mensim bakut ka bor kini kajing kerku kajong ublay bom jukut kini syangdap kerhai bat ngi hang ni oi bagi kita barok ki bagi ki ba syakri ki ba dem ki ba yaro emek kerpang ki ba syak sitom nak benta kerteng jome nadu mentabat